Ngin leit ban ïa rung noh sha ka jingshakri, lane ngin leit ban ïa bsut noh sha ki hima jong U Blei lyngba ka jingainguh bad sha ki phyllaw jong U Trai lyngba ka jingïaroh. Ngin leit ban ïa shakri noh shuwa sa shisien ha kane ka por. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka sngi biang sa shisien ba u ai ha ngi, ba ngi ïoh biang kumne, ba ngin don ryngkat, ba ngin shakri ïa ka kyrteng ka jong u. Ainguh ïa U Trai pynlah ïa ngi ba ngin ïa mih na la ka jong ka jong ki ïing ne na ka jong ka jong ki, mo, ki jingdonkam ka jong ngi. Ainguh u pynlah ïa ngi ba u pynpoi ïa ngi biang ha kane ka jaka mynta. Ngi don tang kawei bad kata ka long ba ngin shakri ïa U Trai. Ngin ïaroh, ngin mane, ngin sngap ïa ka ktien jong U Blei, lym kumjuh ngin leit ban ïa duwai lang. Amen. Ngin pyrta jam ha kane ka por mynta, ngin ai ka burom ïa U Trai da kaba ong lai sien, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai bad ïaroh ïa U Trai. Ngin ai ka jingkyrkhu bajam ïa U Trai jong ngi ha kane ka por mynta shisha. Pdiang sngewbha ïa nyngkong ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Trai ban ïalam ïa ngi, ban don ryngkat bad ngi, u pynshlei ïa ngi katba ngi dang shakri ïa ka kyrteng ka jong u, u pyndap ïa ngi da ka bor ka jong u bad shisha ngi ïohi ka jingphylla ka jong U Trai ha kane ka jaka. Lym kumjuh ïa phi baroh kiba la lah ban ïa don ryngkat ha kane ka jaka, lym kumjuh kiba dang don ha ka lynti ka jong ki ba kin ïa wan ban ïa seng lang bad ngi ha kane ka jaka. Lym kumjuh ïa phi kiba peit na ka por. Pdiang sngewbha ïa phi ruh kumjuh ha ka kyrteng U Trai jong ngi Jisu Khrist ba nga ngeit skhem phi ruh shisha. Phin ïohi ka jingkyrkhu, phin ïohi ka jingpynshlei, phin ïohi ruh kumjuh ïa ka jingdon ryngkat jong U Trai. Ngin leit ban ïa sdang ha kane ka por mynta bad shisha. Kumba u Ezra haba pule ïa ka ktien lane ka kitab, ka don ka jingïaburom ka jong ki ba kumta ki ïeng lang. Te kumta ma ngi ruh ha kane ka por mynta da ka jingburom ka jong ngi ïa kane ka ktien. Ngin ïeng ha kane ka por mynta na ka jaka shong jong ngi. Ngin leit ban ïa pule, hadien jong kata pat ngin sa leit ban ïa duwai lang ha kawei ka sur, ha kawei ka jingngeit. Ngin duwai ha kane ka por mynta. Ktien jong U Blei ka ong kumne. Naba kumta ko para bangeit ba ïeit jong nga, to long phi kiba ïaineh skhem bad ki bym kynriah noh bad kiba man kyrhai man la ka sngi ha ka kam U Trai. Haba phi tip skhem ba kata ka jingtrei minot jong phi kam ju long lehnohei ha U Trai. Nangta ka ong, to da sharai phi, to da ïeng skhem phi ïa ka jingngeit, to da leh shlur lade phi kum ki rangbah, to da pynkhlaiñ ïa lade phi, to ai ba baroh kiba phi leh, phin leh ha ka jingïeit. Kine dei ki ktien jong U Blei ha kane ka por mynta, kaba ai mynsiem ïa ngi kum ki para bangeit, ba khamtam ka ban ïa ngi lane ka pynskhem ïa ngi, ngin ong ba kum ki para bangeit, to long ngi kiba ïaineh skhem, ki bym kynriah noh, bad khamtam eh kiba man kyrhai man la ka sngi ha ka kam jong U Trai. Te nga ngeit skhem ha la ka sngi to ngin long ngi kiba nang roi ha ka jingngeit bad kiba man kyrhai ha ka jinglong mynsiem bad ha ka jinglong doh ka jong ngi. Ngin duwai ha kane ka por mynta, ngin pynkyntang ïa ka jingshakri baroh kawei, te ngin aiti lang ha U Trai, ngin duwai lang ha kane ka por mynta. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, ngi wan ha khmat jong me ha ka kyrteng Jisu Khrist ban ainguh ïa me Trai. Na ka bynta kane ka janmiet Kynrad ba ngi lah ban don ryngkat lang kumne Kynrad Jisu ha kane ka por ba mynta. Ngi don Kynrad Jisu ban ïa lum lang biang Kynrad ha ka kyrteng ka jong me Jisu, ha kawei ka jingmut Kynrad, ha kawei ka kyrteng Kynrad Jisu, ha kawei ka jingngeit Kynrad bad ha uwei u Mynsiem. Ngi duwai ha kane ka por mynta men shimti Trai Jisu ïa ngi, men don ryngkat bad ngi, pynshlei Kynrad na u Mynsiem Bakhuid, kan don ka bor ka jong me. Kan don Kynrad kiei kiei kiba khraw Kynrad, ïa kaba men pynpaw Kynrad, men ïalam Kynrad Jisu ha kane ka jingshakri Kynrad, khamtam kumjuh ha ngi iwei pa iwei Kynrad. Shimti Kynrad Jisu, Trai katba ngi dang shakri Kynrad ha ka kyrteng ka jong me, ngi ngeit skhem Kynrad kan don ka jingpyllait Kynrad, kan don ka jingpynkhiah, kan don Kynrad Jisu kata kaei kaba khraw Kynrad, ïa kaba men trei Kynrad hapdeng jong ngi bad lyngba jong ngi, bad kumjuh ba peit ha kane ka por mynta hooid. La ka jong ka jong ka jingïashem, la ka jong ka jingmad, la ka jong Kynrad ka jingthrang Kynrad, bad ka jingduwai ka jong ki Kynrad, nga ngeit skhem Kynrad ha kane ka janmiet Kynrad ngi duwai. Shimti Kynrad Jisu, bad Trai men shem Kynrad ïa ka jingdonkam ka jong ki Kynrad. Kumjuh Kynrad, ka ktien jong me ka ong Kynrad ngi don ka jingsngew shlur ban wan sha ka kyntang ka jong me lyngba ka snam ka jong me. Nga ngeit skhem ka snam jong me ka Trai ka tap ïa ngi, ka snam jong me ka sait khuid Kynrad ïa ngi, ba ngin long ba bit Kynrad ban long kita ki nongmane ba ki shakri ka jong me, ba pyndam burom ïa ka kyrteng ka jong me Jisu. Nga ngeit skhem Trai men shimti Kynrad naduh ka jingïaroh ka jingmane, haba ngi leit ban ïaroh lang ïa ka kyrteng ka jong me, haba ngi shim bynta lang Kynrad. Nga ngeit skhem Kynrad u Mynsiem Bakhuid jong me, ka ktien jong me ka ong Kynrad men shong ha kata ka jingïaroh shisha Kynrad, men shong hapdeng jong ngi. Bad shisha ngi sngew ïa ka bor ka jong me Kynrad. Kumjuh Kynrad u shakri jong me ban bet ïa ka ktien Kynrad, pynshlei Kynrad, ka ktien ka long ka bor Kynrad, kaba long jingim bad mynsiem, kan dei ïa ngi iwei pa iwei kumjuh Trai. Bad ki jingduwai kaba ngin sa ïoh ban ïa duwai lang ha ba bun ki bynta Kynrad. Nga ngeit skhem men shimti Kynrad, ngi pynkyntang ïa kane ka por bad ïa kane ka jingshakri baroh kawei ha ka sangti jong me Kynrad. Ha ka kyrteng Jisu Khrist ngi duwai ngi ainguh ruh. Amen bad amen. Lai sien ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai bad ïaroh ïa U Trai. Ngan ai ka burom ïa U Trai ha kane ka por mynta, haleluya. Ngin shim bynta lang, ngin leit ban snoh kti lang ha ka jingïaroh bad ka jingmane ha kane ka por, nga aiti ha ki Raptor Brothers bad i Bah Tahi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba wan ha kane ka jingshakri. Bad to ngin khublei iwei iwei mo. Ngin ong ïaroh ïa U Trai ha kane ka por. Da ka jingsngewkmen. Shuwa ba ngin leh ïa ka ban ïaroh ban pynkhraw ïa ka kyrteng jong U Trai, ngin ïaleh shuwa khyndiat ïa ka ban ngin mane, ngin ïaleh ïa ka ban ngin mane, ngin kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ha kane ka por. Ngin ïa khapbrep la ki khmat, ngin ïarah la ki kti, da don kiba long laitluid ha kane ka jaka, ha kane ka por. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Wan shong hapoh dohnud jong nga. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Wan shong hapoh dohnud jong nga. Trai, nga kyrpad ïa me. O Trai, nga sngewthuh ïa me. O Trai, nga donkam ïa me. Ym don shuh por dohnud jong nga. Mynsiem Bakhuid to wan. Mynsiem Bakhuid to wan. Mynsiem Bakhuid to wan. Wan shong hapoh dohnud jong nga. Pyndap ïa nga da ka bor. Pyndap ïa nga da ka bor. O pyndap da ka burom. O pyndap da jingim, jingsuk, o bad jingim. O pyndap ïa nga da ka bor, pyndap da ka burom. O pyndap da jingim, o jingsuk, o bad jingim. Pyndap ïa nga da ka bor, pyndap ïa nga da ka bor. O pyndap da ka burom. O pyndap da jingim, jingsuk, o bad jingkmen. Sa shisien pynbna ïa u pyndap da ka bor. O pyndap ïa nga da ka bor, pyndap da ka burom. O pyndap da jingim, o jingsuk, o bad jingkmen. O pyndap ïa nga da ka bor, o pyndap da ka burom. O pyndap da jingim, jingsuk, bad jingkmen. Haleluya, Pa Jisu, wan khmat ka jong ngi, Pa Jisu. Ngi wan ban ainguh, Pa Jisu, ïa kane ka sngi, Pa Jisu, ba ngi ïoh, Trai Jisu. Trai, khublei shibun, Pa Jisu, ïa kiei kiei baroh, Pa Jisu, kiba me la leh, Pa Jisu, ha ngi iwei pa iwei, Pa Jisu. Ki jingïeit, ki jingisynei, ki jingaiei, Pa Jisu. Khublei shibun, Pa Jisu, ïa kiei kiei baroh, Pa Jisu. Ngi shu ainguh beit tang sha me, Trai Jisu. Amen, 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 amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ai ka jingthap kti ba jam sha U Trai. Ngi sngewkmen shisha ngi don hangne ka jaka. Mo ka dei ka sngi U Blei kaba nyngkong jong une u snem. Bad ngi ainguh sha U Trai ngi dang ïeng hangne ka jaka ka long beit ba ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Amen. Bad kiei kiei baroh ki jia em, ki jia beit ryngkat bad kiei kiba U Blei u thmu ha ka jingim jong ngi. Amen. Kam don kaei kaba jia ha ka jingim jong ngi khlem ka jingthmu ka jong U Blei. Amen. Kane U Blei u don ka jingthmu, ka plan kaba khraw na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ngin shu ïaroh beit ïa U Trai, ngin pynkhraw beit ïa U Trai. Bad ngi ainguh ïa U Trai ka kam bah kaba khraw ruh eh kaba U Blei u leh ha ka jingim jong ngi. Phi tip ka dei kaei ka kam bah kaba khraw ba U Blei u leh ha ka jingim jong ngi? Kaei ka kam bah kaba khraw ba U Blei u, mo, u leh kaei? Ha? Kaei? U pynkhiah ka jingpang jong ngi. Kam dei kata. Ka kam bah kaba khraw eh ka dei ba u phah ïa la u jong u khun ba la kha marwei jong u sha kane ka pyrthei. Kata ka dei ka kam bah ba u Jisu u ïap halor ka diengphna. Kata ka dei ka greatest miracle, ka dei ka kam bah kaba khraw. Amen. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha u Jisu. Bad haba ngi pyrkhat shisha ïa kane ka em ka pynlong ïa ka dohnud jong ngi ba ngin rhem na ka bynta jong U Trai. Amen. Ka ding ka jong U Trai em kan klang ha ka jingim jong ngi. Shano shano ba ngi leit ngi dei ban long beit kita ki mynsiem kiba kem ding ha ka jingim jong ngi. Amen. Namar haba ngi wan hangne em ka jingpynsleh kam kut tang ha ka jingim jong ngi, hynrei kane ka jingpynsleh kaba don hapoh jong ngi em, kan bud shawei shawei. Amen. Ba kiwei ruh kin ïoh pdiang ïa ka jingpynim. Haleluya. Ngi dei ban long ki mynsiem kiba kumno kumno? Kiba kem ding. Haleluya. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding. Ki mynsiem ba kem ding, ki mynsiem ba kem ding. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding. Tang rhem da U Mynsiem Bakhuid. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding, ki mynsiem ba kem ding, ki mynsiem ba kem ding. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding. Tang rhem da U Mynsiem Bakhuid. Sa shisien. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding, ki mynsiem ba kem ding, ki mynsiem ba kem ding. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding. Tang rhem da U Mynsiem Bakhuid. Tang rhem, tang rhem Jisu. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding, ki mynsiem ba kem ding, ki mynsiem ba kem ding. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding. Tang rhem da U Mynsiem Bakhuid. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding, ki mynsiem ba kem ding, ki mynsiem ba kem ding. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding. Tang rhem da U Mynsiem Bakhuid. Ïa nga. Tang rhem, tang rhem Jisu, tang rhem da U Mynsiem Bakhuid. U long U Blei jong ki kam bha. U long U Blei jong ki kam bha. U long ba phylla, u long ki kam bha. U long U Blei jong ki kam bha. U long U Blei jong ki kam bha. U long U Blei jong ki kam bha. U long ba phylla, u long ki kam bha. U long U Blei jong ki kam bha. Da lei lei ngan ym leit ban khrong kpu. Da lei lei ngan ym leit ban. Namar ngi shakri ïa U Blei ba bha. Da lei lei ngin ym kyrduh. Da lei lei ngin ym leit ban khrong kpu. Da lei lei ngin ym leit ban. Namar ngi shakri ïa U Blei ba bha. Da lei lei ngin ym kyrduh. Jisu Kpa jong nga. Jisu Kpa jong nga. Jisu Kpa jong nga. Jisu. Jisu Kpa jong nga. Jisu Kpa jong nga. Jisu Kpa jong nga. Ïa phi kti ki jong ngi. Ai ngin long kiba rhem ha U Trai. Amen. Ngin ym sngap jar ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Oh, ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding, ki mynsiem ba kem ding, mynsiem ba kem ding. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding. Tang rhem U Mynsiem Bakhuid. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding, ki mynsiem ba kem ding, ki mynsiem ba kem ding. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem ding. Tang rhem U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Hato ngin thait mo ïa kaba ngin pynkhraw ïa U Trai? Ngin ym thait. Amen. Te daw ngin pyrkhat beit haba ngi ïeng ha kane ka jaka, ani nga dang im mynta. Nga dang im mynta mo. Don hapdeng ki jingpang ruh, ong beit nga dang im mynta mo. Ma U Blei u la dep leh kam ba kaei, ka jingpynim kaba khraw la dep ai ka jingim jong ngi. Amen. Ba mynta ngi don ïa ka jingrwai kaba thymmai. Haleluya. Trai u ai ngi ka jingrwai kaba thymmai ba ngin ïoh mo, ngin ai lang sha phi. Ba nga ainguh sha U Trai mo, ngi, U Blei u ai kiei kiba thymmai te, u ong rwai da ki jingrwai kiba thymmai. Mynta ngin ïoh ban rwai ïa ka jingrwai ba thymmai ban pynkhraw ïa U Trai. Ma U Blei jong ngi uba shong ha ka khet bneng. Amen. Shong ha ka khet bneng. Amen. Te ka daw ka dei ka kamram jong ngi ba ngin pynkhraw beit ïa U Trai. Te ka daw wan ki jingeh ruh em, pynkhraw beit ïa U Trai. Wan ki jingeh, ki jingpang, ki jingtam ruh, wat pynkhraw ïa ki jingpang. Pynkhraw beit ïa no? Ïa U Trai. Amen. Mat ïa long kumno ruh, hapdeng ki jingtlot ruh pynkhraw beit ïa U Trai. Amen. Ba haba ngi pynkhraw ïa U Trai, em kata ba ngi dang pynkhraw ïa U Trai, te ki jingeh jong ngi ki nang rit. Amen. Ïa pynbud lang mo nga. Ïa thap ïa ki kti ki jong ngi. Phi nang em? Yeah. Yeah. Wei U Trai uba kum ma me uba shong ha ka khet, me synshar halor ki syiem ki syiem. Khraw bor Trai me long. Ha khraw dei U Trai jong ngi, u dei uta uba don bor, uba synshar halor ki blei bad kiei kiei baroh. Wei U Trai uba kum ma me uba shong ha ka khet, me synshar halor ki syiem ki syiem. Ba khraw bor Trai me long. Ha khraw dei U Trai jong ngi, u dei uta uba don bor, uba synshar halor kiei bad kiei kiei baroh. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynim kum ïa nga. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynim kum ïa nga. Paul bad Silas ha ïing byndi ki rwai ïaroh ha ki kynjri, ha ka jingdum ki shem jingshai ha ka dohnud jong ki. Jingduwai bad jingïaroh pynkhih ïa ka bor U Blei, san jingkhang byndi la plie, ki ïaid ha jinglaitluid. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynim kum ïa nga. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynim kum ïa nga. U nongsharai ïalangbrot ba la jia, me wan ban sei ïa nga na ka kti ahor, ban synshar bad ïaroh sha bymjukut, ban ïaroh bad synshar shaduh bymjukut. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynim kum ïa nga. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynim kum ïa nga. Shah kmen ha U Trai, shah kmen ha U Trai, shah kmen ha U Trai, u la pynim kum ïa nga. Shah kmen ha U Trai, shah kmen ha U Trai, shah kmen ha U Trai, u la pynim kum ïa nga. Ngan ainguh ïa U Trai, ngan ainguh ïa U Trai, ngan ainguh ïa U Trai, u la pynim kum ïa nga. Ngan ainguh ïa U Trai, Ngan ainguh ïa U Trai, ngan ainguh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Ïaroh ïa U Trai, oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Rwai ma phi chorus, nang na. Ïaroh ïa U Trai. Kham pynjam. Ïaroh ïa U Trai. U la pynnyngkong ïa nga. Ngin sdang biang shisien. Ngin thap kti, ngin thap kti. Ai ngin long kiba laitluid ha U Trai, amen. Ym don shuh kum U Trai jong ngi. Uei U Trai uba kum ma me, uba shong ha ka khet, me synshar halor ki syiem ki syiem, bakhraw bor Trai me long. Bakhraw dei U Trai jong ngi, u dei uta uba don bor, uba synshar halor ki blei bad kiei kiei. Shisien. Uei U Trai uba kum ma me, uba shong ha ka khet, me synshar halor ki syiem ki syiem, bakhraw bor Trai me long. Bakhraw dei U Trai jong ngi, u dei uta uba don bor, uba synshar halor ki blei bad kiei kiei baroh. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Kynmaw Paul bad Silas ki leh noh ïa byndi. Ïaroh, duwai ha U Trai, amen. Ngi ruh hapdeng ka jingeh ngi ïaroh ha U Trai, amen. Paul bad Silas ha ïing byndi ki rwai ïaroh ha ki kynjri. Rim jingdum ki shem jingshai ha ka dohnud jong ki. Ki jingduwai bad jingïaroh ka pynkhih ïa ka bor U Blei. Kynsan jingkhang byndi la plie, ki ïaid ha jinglaitluid. Shisien ngin rwai. U Paul bad Silas ha ïing byndi ki rwai ïaroh ha ki kynjri. Ka jingdum ki shem jingshai ha ka dohnud jong ki. Ki jingduwai bad jingïaroh pynkhih ïa ka bor U Blei. Kynsan jingkhang ka ïing byndi ki ïaid ha jinglaitluid. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Amen. Amen. Ïa pyrshang da shisien. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Naduh ba sdang. Uei U Trai uba kum ma me, uba shong sha ka khet, me synshar halor ki syiem ki syiem, bakhraw bor Trai me long. Bakhraw dei U Trai. jong ngi u dei uta uba don bor, uba synshar halor ki blei bad ïa kiei kiei baroh. Sa shisien. Me U Trai uba kum ma me, uba shong ha ka khet, me synshar halor ki syiem ki syiem, bakhraw bor Trai me long. Bakhraw dei U Trai jong ngi, u dei uta uba don bor, uba synshar halor ki blei bad ïa kiei kiei baroh. O, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynïasoh ïa nga. O, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynemkam ïa nga. Amen. Haleluya. Haba wan ka jingsngewsih ngin sngewsih. Haba ngi don na pdeng ka thma ngin sngewsih. Ka dei ïa ngi ngin shu rwai, ngin shu ïaroh ïa U Trai. Amen. U Paul bad u Silas ba ïeng bynta hapdeng kita ki jingeh, ki jingshah tied, ki jingshah bom. Hynrei ki rwai, ki ïaroh ïa U Trai. Amen. Paul bad Silas ha ïing byndi ki rwai ïaroh ha ki kynjri. Ki jingdum ki shem jingshai, ka dohnud jong ki. Jingduwai bad ka jingïaroh ka pynkhih ïa ka bor U Blei. Kynsan jingkhang byndi la plie ïa ka jinglaitluid. Sa shisien. U Paul bad Silas ha ïing byndi ki rwai ïaroh ha ki kynjri. Ka jingdum ki shem jingshai, ka dohnud jong ki. Jingduwai bad ki jingïaroh ka pynkhih ïa ka bor U Blei. Kynsan jingkhang byndi la plie ïa ka jinglaitluid. O, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynemkam ïa nga. O, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynemkam ïa nga. O, nongshah ïalang prat ba la jia. Me wan ban sei ïa nga na ka jingïaroh, ban ïaroh, ban synshar shaphang jukut. Ban ïaroh, ban synshar shaphang jukut. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pyn. O, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynemkam ïa nga. Haba la pynim ïa phi, phin leh kumno? Leh kumno? Ïaroh ïa U Trai, amen. Ngin ainguh ïa U Trai. Ngin shad kmen ha U Trai, amen. Ngin shad kmen ha U Trai, ngin shad kmen ha U Trai, ngin shad kmen ha U Trai, u la pynemkam ïa nga. Ngin shad kmen ha U Trai, ngin shad kmen ha U Trai, ngin shad kmen ha U Trai, u la pynemkam ïa nga. Ngan ainguh ïa U Trai, ngan ainguh ïa U Trai, ngan ainguh ïa U Trai, u la pynemkam ïa nga. Ngan ainguh ïa U Trai, ngan ainguh ïa U Trai, ngan ainguh ïa U Trai, u la pynemkam ïa nga. Ïaroh ïa U Trai. Tang ka sur ka jong phi. Kam pynjam. Ïaroh ïa U Trai, u la pynemkam ïa nga. Ïaroh ïa U Trai, o ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, u la pynemkam ïa nga. O. Ïaroh ïa U Trai. synshar halor ki skim ki skim. Bakhraw bor Trai me long. Bakhraw dei U Trai jong ngi, u dei uta uba don bor. Uba synshar halor ki blei bad kiei kiei. Sa shisien, sa shisien. Dei U Trai uba kum ma me, uba synshar. Amen. Synshar halor ki skim ki skim. Bakhraw dei U Trai jong ngi, uba don bor, uba synshar halor ki blei bad ïa kiei kiei baroh. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ngin ïaroh ïa ka kti ka jong ngi. Ïa kawei ïa ka kti ka jong ngi. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. U la pynnyngkong ïa nga. Sa kaba ar, sa kaba ar, wan phi. U Paul bad Silas ha ïing byndi ki rwai ïaroh ha ki kynjri, ka jingdum ki shem jingshai dohnud jong ki. Ki jingduwai bad jingïaroh ka pynkhih ïa ka bor U Blei, kin saiñ jingkhang byndi la pynkhih ïa ka jingkhang. Sa shisien, sa shisien. Paul bad Silas ki rwai ïaroh. Kham pyndam. Ha ka dohnud jong ki, jingduwai bad jingïaroh ka pynkhih ïa ka bor U Blei. Saiñ jingkhang byndi la pynkhih ïa ka jingkhang. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Ho. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Bridge map. Oh, ngin Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Haba la pynnyngkong mynta ne em nongtu, ngin shad kmen, amen. Rami phi. Shad kmen ïa U Trai, shad kmen ïa U Trai, shad kmen ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Shad kmen ïa U Trai, shad kmen ïa U Trai, shad kmen ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Ainguh ïa U Trai, ainguh ïa U Trai, ainguh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Ainguh ïa U Trai, ainguh ïa U Trai, ainguh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Amen. Ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Ïaroh ïa U Trai, oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, u la pynnyngkong ïa nga. Haleluya. Nga itynnad ïa rwai, amen. Ainguh ïa U Trai, ngi hikai ïa ka jingrwai, nga ruh tang kum bakla hi. Sien ïa mo. Te ngi ainguh ïa U Trai, ruh ai ka jingrwai kaba thymmai. Haleluya. Ba ngi ïoh ïa ka jingrwai kaba thymmai, em, ka pynthymmai ruh ïa ka dohnud ka jong ngi, amen. Man la ka sngi ïoh ïa kiba thymmai. Haleluya. Sa shisien ngin rwai, sa shisien ngin rwai. Ka don ka jingpynkhih ïa ka jingrwai. Amen. Rwai ma phi ma sa shisien. Ïaroh ïa U Trai. Thap kti. Tang ka sur. Nga te ngam nang mo ban shad, shad phi la ka jong ka style. Amen. Amen. Naduh ba sdang. Kham step khyndiat. Uei U Trai uba kum ma me, uba shong ha ka khet. Sha halor ki skhem ki skhem, ka khaw bor Trai me long. Ba Trai dei U Trai jong u, jong u Trai me long bor. Synshar halor ki blei bad ki ïing. Uei U Trai uba kum ma me, uba shong ha ka khet. Synshar halor ki skhem ki skhem, ka khaw bor Trai me long. Ba Trai dei U Trai jong ngi, u dei uta uba don bor. Synshar halor ki blei. Paul bad Silas ha ïing byndi ki rwai ïaroh ha ki kyndri. Ka jingdon ki shem jingshai, ïoh lut jong ki. Ki jingduwai bad jingïaroh ka pynkhih ïa ka bor U Blei. San jingkhang byndi la. Sa shisien, sa shisien. Paul bad Silas ha ïing byndi ki rwai ïaroh ha ki kyndri. San jingkhang. Lut jong ki. Jingduwai bad jingïaroh ka pynkhih ïa ka bor U Blei. Kynsan jingkhang byndi. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Kham jam. Ïaroh ïa U Trai. la sa ryndang. Ym lah rwai shuh. Amen. Nga ainguh sha U Trai, ai kane ka jingrwai em ka pynkhraw sha U Trai. Namar haba ngi rwai kane ka jingrwai em, Blei bakhraw, ym don shuh kum kiwei ki blei. Ha kane ka pyrthei bun palat te ki blei. Ngi don ki blei spah, ngi don ki blei khyndew, ngi don ki blei, shibun ki blei ngi don. Hynrei haba ngi rwai kane ka jingrwai, U Blei ba kham khraw. Mo, Adonai, mo, kyrteng jong u ba khraw, Adonai. Elohim, mo, kata ka dei ka kyrteng jong u, ngi sngewnguh sha ngi ïoh ïa U Blei. Katno kiwei ki jaitbynriew kim tip ïa U Blei ba shisha, hynrei ani ki shakri, i hun te ki. Hynrei ngi pat ngi ïoh ïa U Blei ba shisha em, ka jingim jong ngi em teng teng la suk palat, thait shakri U Trai. Hynrei ngi da leit tang nangne, mo, tang kum hapoh Guwahati ei ruh, ngim lah shuh ban shakri U Trai. Hynrei hangne ngi ïoh laitluid, amen. Kan sa poi ka sngi ba ngim ïoh shuh ban shakri U Trai. Ta ka daw ka dang ïoh ka por em, ngin shakri U Trai naduh ka dohnud. Amen. To kane ka por ngin poi noh sha ka jingmane, ngin mane noh ïa U Trai. Nga aiti ka por ïa i Bah Tei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngin leit ka ban mane ïa U Trai kane ka por. Ngin ïa pyrshang lang kat kaba ngi lah kane ka jingrwai kaba kren shaphang ka snam ka jong U Jisu. Ngin ïa rwai kane ka por. Uba lui lui bym shym leh bym ne thoh kliar. Sawdong ïa u ki kieh. Kum u nongtuh ki kem ban ïoh pynïap ki kwah shisha. U Messiah ba ki Kum u briew ka jingleh. O ka snam, ka snam jong u. O ka snam, snam jong u. O ka snam, snam jong u. O ka snam, snam jong u. Kaba mih namar jong nga. Dei ka snam ba pynim ïa nga. Me ïalade ka khein ban wad kum ïa nga. Namar ba u la ïeh ïa ka khet ban wad kum ïa nga uba la sakma. Spah Jisu. Oh. Spah Jisu. Oh, Trai Jisu. Me ïalade ka khet ban wad kum ïa nga. U nongpop ba sakma me jied kum uta. O ka snam, ka snam jong u. O ka snam, snam jong u. O ka snam, ka snam jong u. O ka snam, snam jong u. Kaba mih namar jong ngi. Dei ka snam ba pynim ïa ngi. Haleluya, Pa Jisu. Me shah halor ka diengphna ruh, Pa Jisu, na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, Trai Jisu. Namar me ïeit palat, Pa Jisu. Mem pyrkhat, A Pa Jisu, ïa ka khet la jong, hynrei me wan namar ba me ïeit palat, me kwah ïa ngi ba ngin ïoh lang ïa ka bneng, Trai Jisu. bynthiew ïa u la pynrem. Kum u dyrwiang khiew ka bor ka la ïeng. Ka shyieng la lait ban kum u briew ka jinglehraiñ. Ka shyieng la lait ban kum u briew ka jinglehraiñ. Snow ka sdang, ka sdang jong u. Snow ka sdang, sdang jong u. Snow ka sdang, sdang jong u. Snow ka sdang, sdang jong u. U la bynthiew ïa u la pynrem. Ka bor ka la ïeng. Ka shyieng la lait ban kum u briew ka jinglehraiñ. Ka shyieng la lait ban kum u briew ka jinglehraiñ. Ïa u la bynthiew, ïa u la bynthiew, ïa u la pynrem. Kum u dyrwiang khiew ka bor ka la ïeng. Ka shyieng la lait ban kum u briew ka jinglehraiñ. Ka shyieng la lait ban kum u briew ka jinglehraiñ. Oh, ka sdang, Kane ka dei ka jingrwai kaba kren shaphang ka snam ka jong U Jisu. Katno u shah, katno ki pynrem ïa u. Hynrei um shym la phai dien, um shym la leh ei, hynrei u ïaid beit shakhmat. Lada dei ba u pyni ïa ka jinglong Blei ka jong u, kata un shu leh tang kumto la leit, hynrei u pyni ba u ïeit palat ïa ngi. U shah na ka bynta jong ngi. Bad kane ka snam kaba u pynmih ruh ka dei kaba rem bha. U la thied duh ïa ngi iwei pa iwei. Me ïeit ïa la ka khet ban wad kum ïa nga, kum u nongpop ba sakma me jied kein uta. Diengphna me la shah ba me ïeit ïa nga, ka snam ba me pynmih ban thied duh ïa nga. Me ïeit ïa la ka khet ban wad kum ïa nga, kum u nongpop ba sakma me jied kein uta. Diengphna me la shah ba me ïeit ïa nga, ka snam ba me pynmih ban thied duh ïa nga. Me ïeit ïa la ka khet ban wad kum ïa nga, kum u nongpop ba sakma me jied kein uta. Diengphna me la shah ba me ïeit ïa nga, ka snam ba me pynmih ban thied duh ïa nga. Me ïeit ïa la ka khet ban wad kum ïa nga, kum u nongpop ba sakma me jied kein uta. Diengphna me la shah ba me ïeit ïa nga, ka snam ba me pynmih ban thied duh ïa nga. O ka snam, ka snam jong u. O ka snam, snam jong u. O ka snam, ka snam jong u. O ka snam, snam jong Nga man jong me. Dei ka snam ba pynim ïa ngi. O ka snam, ka snam jong u. O ka snam, ka snam jong u. O ka snam, ka snam jong u. O ka snam, ka snam jong Sa ngin pynbna ïa ki sur, o ka snam. O ka snam, ka snam jong u. O ka snam, snam jong u. O ka snam, ka snam jong u. O ka snam, snam jong u. Shisha kein Trai Jisu, ngi ba ka snam ka jong me, ngi don ka jingsngewshlur kein Trai ban wan sha jaka kyntang ban mane ïa me. Ngim long kein Trai kiba bit kein Trai Jisu ban ïoh ïa kane ka jingim. Ngim long kein Trai kiba bit kein Trai ban ïoh ban ïeng kumne kein Trai ban shakri ïa ka kyrteng ka jong me. Hynrei ngi ainguh ïa me kein Trai, me jied kein Trai Jisu ïa uta u bynriew kein Trai Jisu uba dei kein Trai ban shah pynrem kein Trai Jisu, uba la dei ban kut kein Trai. Hynrei ngi ainguh kein Trai, me shna kein Trai Jisu ïa ngi. Ba ka ktien jong me ka ong ïa kata, i tieng bad phylla kein Trai. Ba me i kein Trai ka jingïaksaid ka jong ngi kein Trai hangne ha pyrthei. Kumno kein Trai Jisu ngi ïaksaid ban lait kein Trai na kata ka jingshah teh lane kein Trai na kita ka jingïaleh kein Trai, khamtam eh na une u bymman kein Trai ba wan ban kyrthep kein Trai Jisu ïa ngi. Bad shisha kein Trai Jisu, ngim lah lade. Ngi ainguh kein Trai Jisu, me shim ma me kein Trai kum U Blei kein Trai. Wan kein Trai ban shim ïa kata ka jinglong doh lane ka jinglong briew, ban sngewthuh kein Trai kaba katno ba u bynriew u shah kein Trai. Ngi ainguh ïa me kein Trai, me ktien jong me ka ong kein Trai Jisu, khlem pop kein Trai Jisu la pynshoi ïa me kein Trai, hynrei ngi ainguh ïa me kein Trai, me jop na kita baroh. Bad Trai me long uba janai kein Trai Jisu. Bad Trai ngi ainguh kein Trai Jisu ba ka snam ka jong me kein Trai ka pynkhuid ïa ngi mynta kein Trai Jisu. Khamtam eh ka pynim ïa ngi. Ngi ainguh kein Trai ka pynkhiah ïa ka jingpang ka jong ngi. Ngi long mynta kumne kein Trai Jisu, bad khamtam eh ngi ïoh ban ïa shakri lang kumne sa shisien kein Trai ha kane ka jaka. Ngi sngewnguh kein Trai Jisu. Namar ka snam ka jong me ka dei ka jingsuk ka pdeng jong ngi bad me. Ba kumta kumjuh kein Trai kaba ngi dang mane kein Trai, ka jingmane ka kiew noh sot sha ka khet ka jong me kum ka jingkñia bad ka jingiwbih kein Trai. Ba hangta kein Trai me hukum ïa ka jingkyrkhu ka jong me bad ïa ka jingpynshlur ka jong me. Ngi pdiang kein Trai da ka mynsiem sngewnguh ka por mynta. Ngeit skhem Ma Trai Jisu, ïa ba ngi ka jingïaroh bad ka jingmane ba ngi ai sha me kein Trai. Long Blei kein Trai ba dei hok ban ïoh jingïaroh phla na ka shyntur mynta. Ngi ai ka burom sha me ha ka por. Ha ka kyrteng Jisu Khrist duwai ngi ainguh. Amen. Amen. Katba ngi dang ïa peit napoh YouTube, peit live, ngi lap ba bun ba kiba ai mat jingduwai. La ka jong ka jong ka jingshem jong ki, don ba ong pastor pynduwai lang. Don hapoh, hapdeng ka jingpang khohsiew nangta, don hapdeng jingpang shadem. Bad la ka jong ka jong ka jingshem ka jong ki bad ka jingpang ba ki ki don. Ngi ainguh ïa U Trai ba ngi long kumne, don ba duwai na bynta jong ngi ba ngi ïoh ban im kumne, ba ngi ïoh ka met kaba koit kaba khiah kumne. Ka dei bynta jong ngi kumjuh ba ngi ïasaid, ngi duwai na bynta jong ki. Bad ki mat jingduwai kiba ki, ma ki ai ba bun ba don hapdeng ka jingsuh kpoh, bad kumta ter ter ka jingpang ba ki ki don, khlem da lah ban jer kyrteng shibun. Hynrei ngin shu duwai lang baroh ha kane ka por mynta, to ngin leit ban ïa duwai lang ha kawei ka sur ba U Trai un pynkhiah ïa kita ki khun jong U Trai ba don hapdeng ka jingpang jingshitom. To ngin duwai lang ha kane ka por mynta. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, wan ka khmat jong me, ka kyrteng Jisu Khrist Trai, ban duwai lang kein Trai na bynta kine ki khun jong me kiba don hapdeng ka jingpang jingshitom kein Trai Jisu. Hooid, ki la pyntip ïa ngi kein Trai Jisu, bad Trai kum ki shakri jong me kein Trai, bad baroh lang ba don ha kane ka por mynta ngi ïa mynjur lang lane kein Trai ngi ïa snoh kti lang kein Trai ban duwai na bynta jong ki. Ba kata ka jingpang kaba teh kaba bat kein Trai, kaba shitom kein Trai ïa ki, ki thrang eh ban shakri ïa me, ka jingpang ka pynsangeh kein Trai ïa ki. Ngi da phah ïa ka ktien jong ka jingpynkhiah ha ka met ka jong ki. Ba kein Trai, kata Jisu, kata ka jingpang kein Trai kam lah kein Trai ban leh donbor ïa ka met ka jong ki. Ngi ngeit skhem kein Trai Jisu, ïa ka ktien jong me ka ong ïa kata, me phah ïa ka ktien bad me pynkhiah kein Trai Jisu. Ngi pdiang ïa ka bor ka jong me, ngi pdiang kein Trai ïa ka jingpynkhiah ka jong me kein Trai. Ngi sngew kein Trai ka don ka jingpynshlur, ngi sngew kein Trai ka don ka jingpynkhiah ïa kaba men leh kein Trai ha ka jingim jong ki khun ka jong me kein Trai Jisu. Nga ngeit skhem kein Trai, ma ki ruh kein Trai, ynda ki la ïoh khiah kein Trai, kin sa wan lang kein Trai ban snoh kti lang ka jingshakri. Bad nga ngeit skhem kein Trai ngi ïoh ban shim bynta lang kumne kein Trai Jisu. Kumjuh kein Trai ngi duwai lang ka por mynta lehse ha kane ka jaka don pang ba shitom, ngi duwai lang na bynta jong ki, men pynkhiah, men leh kam ba kein Trai. Kumjuh na bynta jong ki ka por mynta. Ngi ainguh ïa ka bor ka jong me kein Trai, ka kyrteng Jisu Khrist ngi ainguh ruh. Amen bad amen bad amen. Ngin ai ka jingthapti sha U Trai. Lah ban shong kumjuh jaka shong jong phi ha kane ka por mynta. Ngi pdiang sngewbha ïa baroh kiba la don, phi lah ban shong. Pdiang sngewbha ïa baroh kiba la don hangne, lem kumjuh kiba dang wan nadien. Ainguh shisha ba ngi ïoh ban shakri U Trai kumne shisha, bad ainguh ïa U Blei ba ngi ju ong ïa kata na ka por sha ka por ba ka dap ka ïing jong U Trai. Amen. Ka dap ka ïing jong U Trai. Amen. Ka kham dap ka jaka mo, ka jaka kaba ngi pynlut por kai lade ha kiei bym long kpu. Ngi ainguh ïa U Blei, ka dap kane ka ïing jong U Trai. Bad shisha nga kwah ban ong ïa phi, ngin ym paw kti thylli ha khmat jong U Blei ïa kaei ba U Trai u la kyrkhu ïa ngi, ïa kaei ba U Trai u la leh ha ka jingim jong ngi. La kan dei kaba rit eh ne kaba khraw eh ruh, kwah ban ong ïa phi, to ngin burom ïa U Trai ha ka por ka spah ka jong ngi. Ngin ong khublei shibun Trai ïa ka jingleh phylla bad ïa ka jingkyrkhu ka jong me. Nga ïoh ban bam ban dih, nga ïoh ka jingkup, nga ïoh shisha ban mih, nangta kumta ter ter kein Trai, la ka jong ka jong jingdonkam ka jong nga, nga ainguh pyndap ïa nga. Kumta nga kwah ban ong ïa phi na kane ka jaka, da ka mynsiem, da ka jingsngewnguh, te ngin ïa bet ïa u symbai jong ngi sha U Trai, ngin ai skhem ka jong u. Nga kyrpad na ka por i Bah Phil i don ha kane ka jaka mynta, nga kyrpad ïa wan shakhmat ban duwai na ka bynta ka jingainguh. Bah Phil. I Bah Phil tu, i Bah Phil mynne don tu. Ym don? Oh, ine i Bah Phil. Okay, khublei shibun. Nga aiti Bah Phil na ka por mynta. Ngin sa ïa peit shakhmat ka jingshakri. Pyndep ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ïa kaba ngan ainguh eh ïa me ko Trai ha kane ka janmiet jong kane ka sngi. Ngi wan ban ainguh ïa me ko Trai namar ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi ha kane ka sngi naduh mynstep ko Trai bad haduh kane ka por ko Trai, ba ngi nang ïoh ko Trai ka lad ïa kaba ngin ïoh ban shakri ïa me keiñ ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai ïa ka jingdon ryngkat ka jong me bad ka jingpynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai, bad baroh ki jingshakri ki jong ngi ko Trai. Ngi ïohi ko Trai ka jingpynkhih ka jong U Mynsiem Bakhuid u jong me keiñ ko Pa. Ngi ainguh ïa me ko Trai ha kane ka por ba ngi sdang ko Trai ïa une u snem keiñ Trai, ha kane ka sngi ko Trai ïa kaba ngin ïaid lyngba une u snem 2025 keiñ Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai ïa ka jingpynkhih ka jong U Mynsiem jong me ko Trai, ïa kane ka jingshakri ka jong ngi baroh ko Trai, ba ngi nang ïaid ko Trai nangne shakhmat ko Trai lyngba U Mynsiem jong me keiñ ko Pa, ïa kaba me nang ai bor, me nang pynshait bor ïa ngi iwei pa iwei kum ki khun ki jong me, kum ki paidlang ki jong me, kum ki jingthaw ki jong me, kum ki mynsiem kiba kordor ki jong me. Trai ngi ainguh ïa me ko Trai ïa kaba me la shah ko Trai halor ka diengphna ban pynim ïa ngi iwei pa iwei baroh ki khun ki jong me. Me la siew noh ko Trai Jisu ïa kata ka dor ba ka snam, da ka snam jong me keiñ Pa, ïa ka jingim ka jong ngi keiñ ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba ngi don ha kane ka jaka ïa kaba ngin ïoh ko Trai ïa kaban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, ïa kaban ïoh ban ïaroh, ïa kaban ai ka jingmane ruh sha me keiñ Trai lyngba jong kane ka janmiet. Ngi ainguh ïa me ko Trai ki bynta baroh ba ngi ïoh ko Trai naduh ba sdang jong kane ka jingshakri ka jong ngi. Ngi ïohi U Mynsiem jong me Trai u pyndap shisha ïa ngi ha kane ka por. Trai ba ïeit, me isynei ïa ngi ko Trai, men pynsleh ïa ngi u paidlang jong me ko Trai Jisu, ba ngi wan ha kane ka jaka ba ngi da thrang, ngi da sliang ïa me ko Trai, ba men isynei keiñ ko Pa, ïa men pyndap bor ïa ngi, ïa men pynshait bor ïa ngi iwei pa iwei baroh Trai. Trai ïalam ïa ngi keiñ ko Trai lyngba kane ka jingshakri jong ngi ha kane ka janmiet ko Trai ba ïeit. O ngi wan keiñ Trai Jisu ha khmat jong me ïa kaba ngin pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa me ko Trai. Katno me ïeit ïa ngi keiñ ko Trai Jisu, ba kane ka por ko Trai ngin pynpaw ïa kata ka jingïeit ka jong ngi ruh ïa me keiñ ko Trai. Namar ba me Trai me la ïeit shuwa ïa ngi keiñ ko Trai. Trai ngi pynpaw ïa kata ka jingïeit ka jong ngi ïa me keiñ Trai kane ka por. Ngi ïoh ko Trai kane ka por ïa kaba ngin bet ko Trai ïa une u symbai keiñ Trai sha ka kam ka jong me, ïa kaba me Trai me la kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ki kam ki kti ki jong ngi, ha ki jingtrei ki jingktah ki jong ngi baroh. Trai ki jingkyrkhu ki jong me ngim lah ban ñiew ko Trai ïa ka jingbha, ïa ka jingïeit bad ka jingisynei ki jong me keiñ ko Pa ïa ka jingim ka jong ngi. Bad dei ma me ko Trai ba me la kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Dei ma me ko Trai ba me la ai bor ïa ngi ban ïoh ïa ka spah keiñ Trai. Ba kane ka janmiet ko Trai ngi ïoh ko Trai ïa kaba ngin ai ïa une u symbai keiñ Trai, ïa ban bet ïa une u symbai Trai sha ka kam ka jong me, ïa kane ka jingai ka jong ngi baroh kum ki khun ki jong me ha kane ka janmiet keiñ Trai. Trai ngi da duwai keiñ Trai Jisu ba kawei pa kawei ka kti baroh kan ïa ban bet ko Trai ha kane ka pla jong ka jingainguh keiñ Trai Jisu. Ngi ai ko Trai Jisu ba ngin ai sha me, namar ko Trai ba ngi ïeit ïa me. Ngin ai da ka dohnud kaba kmen, da ka mynsiem kaba kylluid, ym da kaba pynbor, namar ba ngi ïeit ïa me ko Trai. Ngin ai katno ba ngin ai keiñ Trai Jisu, ngin ai da ka dohnud baroh keiñ Trai Jisu. Trai men isynei keiñ Trai, men kyrkhu ba kawei pa kawei ka kti baroh kan ïa ban noh keiñ Trai Jisu. Ai ko Trai Jisu ba ki jingkyrkhu Blei ki jong me ruh kin ïa tuid ha ki khun ki jong me iwei pa iwei baroh, ki longïing longsem, ba ki tiar ki jong ki kin shlei ko Trai, ïa ka men sneng ruh ko Trai Jisu ïa kita ki jingpang ki jingshitom ko Trai. Men sneng ruh Trai Jisu kita ki bym duh keiñ Trai Jisu. Men isynei, men kyrkhu ruh ko Trai ka jingim ka jong ki. Khnang ko Trai ba une u symbai un ïoh ban ïalap ïa ka gospel ko Trai Jisu, un ïoh ban phah ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Nangne ko Trai ha kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, jaka, bad ïa ka pyrthei hi baroh ko Trai. Kan long jingkyrkhu na bynta ki mynsiem kiba kordor, ïa kaban ot, ïa kaban knieh kynthet ïa kita ki mynsiem na ka ding kein Trai Jisu, ïa kaban pynim ïa kita ki mynsiem baroh kein Trai. Bad baroh kiba sngap ba ïohsngew ko Trai ïa ki khubor ba ka ministry ka jong me ka Podnet kein Trai Jisu, kan phah kin ïoh pdiang ïa ka Trai, kin ïohsngew ïa ka Trai, bad kin pdiang ruh Trai, kin ïoh mad ïa ka bor jong me, kin ïoh mad ïa ka jingpynim, kin ïoh mad ïa ki pyllait kein Trai Jisu. Trai, ba ïa kane ka por ko Trai, ngi wan ruh ha khmat jong me ban ainguh ïa me ko Trai, ba ngin sa ïohsngew noh ko Trai ïa ka khubor na u shakri jong me, ban sa ïeng ko Trai ka khyllipmat kein Trai Jisu, ïa kaban bet hapdeng jong ngi ka khubor ko Trai Jisu. Trai, ai ba kane ka khubor kan long ka bor na bynta ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh Trai. Ai ba kane ka khubor ko Trai kan long jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei baroh Trai. Ban mih nangne ko Trai long shisha da ki briew ki la pyndap da ka ktien ka jong me ko Trai ha ki dohnud ki jong ngi iwei pa iwei baroh Trai. Bad kata ka ktien kaba la ïohsngew lyngba kane ka janmiet Trai Jisu, ba ngin ïoh kein Trai Jisu ban ai sha kiwei pat kein Trai, khnang ban long ka jingpynim, khnang ban long ka jingsiewspah na bynta kiba bun ki mynsiem kein Trai, lyngba ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei Trai. Pyndonkam ïa ngi Trai kum ki atiar ki jong me Trai. Pynlong ïa ngi Trai Jisu kum ki khun ki jingshai ki jong me Trai. Shim te ïa ngi iwei pa iwei baroh Trai. Lyngba kane ka por baroh ka jingshakri jong ngi, ngi aiti sha me kein Trai kane ka por ba sah baroh jong ka jingshakri ki jong ngi, da ka jingïalam Mynsiem Bakhuid jong me, bad ka jingpynkhih Mynsiem Bakhuid jong me. Shim ka burom sha lade A Blei, bad sngew ïa ki jingduwai ki jingnguh ki jong ngi Trai. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai ngi ainguh. Amen. Katba dang lum jingainguh, ki jingpynbna ki long ba naduh la sngi Balang ka don ka jingshakri. Kumba i pastor i la pyntip ba mynta u snem ba thymmai, ka jingshakri ruh ka la kham thymmai. Naduh sngi Balang ngi don ka jingshakri jong ka ktien. Te kumta ngi ïawer biang ïa phi sa shisien shisha sha kane ka jaka ha ka por 5 baje, ka jingshakri jong ka ktien. Namar kata ïa wanrah la ka jong ka Baibl jong phi ryngkat bad ki khulom bad ki diary ki jong phi, namar ka la kham pher ka jingshakri. Te kumta ngin sa ïashem bad phi biang sngi Balang ha kane kajuh ka jaka 5 baje. Nangta sngi Saitjaiñ mynstep ka jingduwai 8 baje. 9 baje pat ka jingshakri jong ka jingbaptis. 2 baje nohphai sngi ka jingshakri jong ki khynnah bad 5 baje biang ka jingshakri jong ki samla. Bad hooid, mynnin ka sngi ngi ainguh ïa U Blei kumba la pyntip ba ka don ka jingshakri ba kyrpang. Ngi sngewnguh shisha ïa U Blei ba ka kham pher bha mynnin ka sngi, ba haduh ba ngim lah pynkut shuh ïa kata ka jingïaseng jong ki samla. Ngi i ïa ka jingktah kaba phylla, ba lane ïa ka i kaba kham phylla mynnin ka janmiet. Te kumta kum ki pastor ngi pynbeit ba ngin ïa don biang la shim taïew ka jingshakri kaba kyrpang ha kane kajuh jaka 5 baje. Namar kata ngi wer ïa phi sa wan mad sa peit ka long kumno. La sa Saitjaiñ biang kumjuh 5 baje, kumjuh sngi U Blei. 9 baje shapoh Nongkwar bad 5 baje biang ha kane ka jaka. Trai un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Kyrpad mynne ka por mynta ïa ka worship team ka ïalam ïa ka jingmane. Te kumta i pastor pat sa ïasam ïa ka ktien jong U Blei. Uba lui lui bym shym leh pop, ni thoh triang. Sawdong ïa u ki kieh hangta. To ngin leit lang ha kane ka por ïa kaban ainguh ïa U Trai namar ka snam ka jong u kein. We come to thank God for His blood. To ngin leit lang ha kane ka por mynta. Trai Blei, ngi wan ha kane ka por kaba mynta ïa kaban ainguh, A Trai, namar kata ka snam ka jong me, A Trai Blei, kaba don bor, kaba pynkhuid, kaba pynksan ïa ka jingim ka jong ngi, A Trai Blei. Ym dei namar ka jingleh jong ngi, hynrei namar ka snam ka jong me kein, A Trai. Ngi ainguh ïa me ha kane ka por kaba mynta, A Trai Blei. Me dang hun, A Trai, ha kane ka por mynta ïa ka jingïaroh, ïa ka jingmane, ïa ki jingai ki jong ngi kein, A Trai. Ka burom bad ka jingïaroh ngi ai lut sha me ha kane ka por mynta. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Lai sien pyrta jam ban ong Jisu synshar. U Jisu synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar. Ngin ai shap ba jam kein ïa U Trai. Ngin ai ban shong kein. Ha kane ka por kaba mynta phi lah ban khublei ruh ïa para marjan jong phi. Ban ong sngewkmen ban ïohi ïa phi ha kane ka jaka. Greet your neighbor saying, "I'm glad to see you at this place." Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Nga ngeit lyngba ka screen phi la ithuh hi kaei ba nga mut kren. I'm sure you have seen in your screen the subject that I like to share with you this night. Katno ngut ba dang samla? How many of you are still young? Ai, peit ka thok no topic. Now look at this. What is the topic? Ha? Shi ka ja. Oh. Hato phi la don ka riam na ka bynta ka jingkyntiew kurim? Is your dress ready for the wedding? Samla, la ready? So, the bachelors. La ready? And the spinsters, is it ready? Kine ki nongbuh dur ki la ïa buh da ka suit bad ka gown. So you have this wedding gown and a suit. Kane dei ka topic kaba nga kwah ban kren ha kane ka sngi, kam dei tang ïa ki samla hynrei ïa ngi baroh lang. And this is not only for the youth who are not married yet, but for every one of us. Nga kwah ban kren shaphang kane ka bynta. This is what I'd like to share with you. Hato phi la don ka riam na ka bynta ka jingkyntiew kurim? If you have the dress for your wedding. Bad ngan ym kren ha kane ka sngi shaphang ka jingkyntiew kurim kaba kynja doh. And I'm not talking about the fleshly wedding. Haba u briew u ïa poi bad ka briew. Where a man comes into union with a woman. Hynrei nga kwah ban ïakren ha kane ka sngi shaphang ka jingkyntiew kurim jong u khun. But I'd like to share on the wedding of the Son. U khun langbrot. The wedding of the Lamb. of God. Bad kata ka balang kaba la pynkhreh kein. With the church that is prepared. Kaba la pynkhreh ïa lade. That has prepared itself. Ïa kata ka riam na ka bynta kata ka jingkyntiew kurim kein. And it's waiting for that wedding. Ngi don ha une u snem 2025. And we are in this year 2025. Bad ha ka sngi U Trai kaba nyngkong. And the first Sunday, Ne the Lord's Day ba ong. Or the Lord's Day that we say. Namar ha ka shithi sha ha ka Gospel jong Ïoannis, u Ïoannis ha ka sngi kaba nyngkong, phin da pule ha ka kitab Jingpynpaw, u ong ba ka dei ka sngi jong U Trai. Because if you read on John, where he talks about the Lord's Day. Dei namar kata nga kwah ba nga bad ma phi ngin pynkhreh. That is why I'd like to share with you about preparing. Namar lada ngim long kiba la khreh. For if we are not prepared already Ïa kata ka jaiñkup. About the garment, Lada ngim pat don lypa ïa kata ka riam. If we do not have the dress, Ïoh ngin ym ïa don bynta ha kata ka jingkyntiew kurim. See that we do not have a part in that wedding. Kynmaw U Blei haba u saiñdur ïa nga bad ïa phi. Remember when God in the beginning created us. Ha ka shithi ki nong Ephesus ka da kren shai ïa kata ha ka lynnong kaba 2. In Ephesians chapter 2. Shuwa ba ngan leit ïa kane ka topic kaba ngan kren, nga kwah ban wan buh shuwa ïa phi ïa kane ka bynta. Ha ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 10. Chapter 2, verse 10. Kaba da ka kren shai na ka ktien ka jong U Trai kaba ka da ong kumne. Where the word says, Namar ngi long ka jingthaw jong u. For we are his workmanship. Ba la pynlong ha U Khrist Jisu. Created in Christ Jesus. Kynmaw beit, la pynlong ïa ngi ka dei tang na ka bynta U Khrist Jisu. Now remember, we were created only for this purpose, and that is for Jesus Christ. Khlem la pynlong ïa ngi na ka bynta ïa kano kano kawei pat. We were not created for anyone else. Hynrei la pynlong ïa ngi na ka bynta U Khrist Jisu. But we were created for Jesus Christ. Bad ka Bible hangne kaba ong kane ka ktien, kaba ong ha ka ktien Khasi ba ong namar ngi long ki jingthaw. And the word that says workmanship, Kane ka wan na ka ktien Greek poema. Comes from the Greek word that says poema, Kaba mut poem. Which refers to a poem. Kaba mut ki, haba ngi da leit skul ngi pule ki poetry bad kumta ter ter. Which we read about poems or poetries. Bad haei ba U Trai un ïoh ban ïaroh ïa ngi. Where the Lord appreciates or compliments, praises us. Dei kata u la pynlong ïa ngi, te ka ktien ka jong U Trai ka da ong shai hangto, phin da peit hangne. That is why the word here says, U la ong ba la pynlong ha U Khrist Jisu ïa ki jingleh babha. For we created in Christ Jesus for good works, Ïa kiba U Blei u la lah khreh lypa. Which God prepared Ba ngin ïoh ïaid ha ki. Beforehand that we should walk in them. U la pynkhreh lypa ba ngin ïoh ïaid. We were prepared beforehand to walk. Ba ngi hap ban wad ïa kata ka lynti ïaid kaba dei ne em bad U Trai. Thus we have to seek if the path we are walking. Lyngba ba ngi sngewthuh ba ngi don ne em ïa kata ka riam na ka bynta kata ka jingkyntiew kurim. By knowing if we are dressed for that wedding. Namar lada ngim don kata ka riam. For if we do not have that garment, Ka long kaba ma bha. It is very dangerous. Wat lada ngi la don ruh. Even if we have that Ha ka hima ka jong U Trai. Even if we are in the kingdom, Namar ba ngim don pat ïa ka riam. But because we don't have that garment, Ngi lah ban shah bret noh na kata ka jaka keiñ. We may be cast away from that place. Ngin ïa peit ha kane ka por ïa kane ka dkhot na ka Gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 22, kane nga shim na Gospel Mathaios ka lynnong kaba 22, dkhot kaba nyngkong haduh kaba 14. Which we, if we turn from Matthew 22, Nga kwah ha kane ka por kaba mynta ban pule ïa kane ka dkhot kaba 13. I'd like to read from verse 13. Nga sa shim shibit kita kiwei ki dkhot, hynrei nga kwah ba ngan shim sha kane ka dkhot kaba 13. So I'd like to specifically come to verse 13 before we move beforehand, Ka ong kumne, bad phi lah ban ïohi ruh hapoh ka screen ka jong phi. You can also read it there on your screen. Bad nga kwah ba ngin ïa pule lang ha kane ka por kaba mynta. And if we can read it together. Ha ka jingñiew jong nga ha kaba lai. At the count of three. Wei, ar, lai. Ynda kumta uta u syiem u la ong ha kita ki shakri, to khum ïa u bad kti bad kjat, to rah noh, to bret ruh ïa u sha kaba dum kaba kham jngai, hangta yn pynlong kaba lynñiar bad kum dait bniat. Where the king said to the attendants, "Bind him hand and foot and cast him into the outer darkness, in that place where there would be weeping and gnashing of teeth." Kane ka dkhot kaba 13. Now this verse 13 Ka batai shaphang une uwei u syiem. Tells us of this king. Batai ba u don ïa kita ki shakri. That he has these attendants. Batai ha kane ka jaka ruh ba ong ban khum noh ïa uta uba don hangta da ka kti bad ka kjat jong u. And he ordered one of the person to be bound hand and foot. Bad ban rah noh bad ban bret ïa u sha kaba dum. And cast him into outer darkness. Kaba kham jngai. Which is a little further. Hangta ba yn long kaba lynñiar. And there would be weeping. Bad kum dait bniat. And gnashing of teeth. Kane ka dei ka jaka ba ngi ong ha ka ktien Khasi ba ong ka dujok. And this is a place which we refer to hell. Kane ka dei kata ka jaka ba u ong ïa une. This is a place. Kaei ka daw ba phah khum ïa une u briew? Why would the king ask this man to be cast there? Kaei ka daw ba ong ïa une u briew ban teh bad kti bad kjat jong u? Why would he ask him to be bound hand and foot? Bad ban bret noh ïa u nangta. And cast him out. Khlem ong ba shu bret ïa u kumto ha kato ka jaka, hynrei ong da khum ïa ka kti bad ïa ka kjat kein. He was not only asked or ordered to be thrown away from the place, but to bind him hand and foot. Man namar lada khlem shym la leh ïa kata. Because if this was not done, ba une u briew un sngewthuh ba kaei kaba u la leh. To make him understand what he has done. Bad kata ka dei ka jaka ba une u briew un lynñiar. And a place where he would be weeping. Ym tang ba un lynñiar. Not just be weeping. Bad un dait bniat. But gnash his teeth. Kaei ka daw ba une u briew un poi ha kata ka jaka? Now, what would be the reason for him to be there? Lada ngi peit tang ïa ki dkhot kiba kham haneng khyndiat. Now, looking at the initial verse. Ha ka dkhot kaba 12. In verse 12. Bad u la ong ha u. And he said to him, ïa uta u briew. To the other person. U ong, ko lok. He said, "Friend." Kynmaw ba u khot paralok hangne. Now look at him, he refers to him as Ba u dei u paralok bad une u syiem. He calls this man a friend to the king. Une u syiem u wan bad u ong, ko lok. Now the king refers to him saying, "Friend." Bad hadien jong kata u ong ïa kane ka bynta. Saying, Kumno ma me la wan hapoh hangne? How did you get in here? Kumno me la wan ha kane ka jaka? How did you come into this place? Kaei kata ka jaka ka dei? Ka jaka kaba khawai shongkurim. And what is this place? This is a place of a wedding feast. Bad u ong, kumno me wan ha kane ka jaka? He asked him, "How did you come here?" Bad ka Baibl ka ong une u briew u jia aïu? Now this fellow, what happened to him? U la kyndit haduh ba um nang ban kren shi kyntien ruh. It seemed he was taken aback, he could not speak. Bad u kyndit haduh katta katta ba um don ktien ïa kaba un ong. He was so shocked that he had no speech. Balei u ong ïa i ïa kata? Why did he say this? Balei u ïakren une u syiem pat ïa uta u briew? Why would the king speak to this man? Bad une u briew, haba u syiem u kylli ïa u, u ong, me wan kumno hapoh hangne khlem ka jaiñ? Asking him, "How did you get in this place without the garment?" Kumno me wan ha kane ka jaka ba khlem don ïa ka jaiñ? How can you be in this place without the wedding garment? Hooid, ha ka jinglong niam jong ngi. Of course, in our religiousness. Ne ha ka rukom Khristan. Or in ways of Christianity. Ngam tip naei ba ki ïoh ïa kata ka jinghikai. Now, I don't know where did this teaching come from. Hynrei ka don ka jinghikai kaba naduh ki por kiba ki hajar snem mynshuwa. But thousands of years ago. Ba ki pynlong ba kane ka sngi ka dei ba u briew ba wan sha ka jingïaseng u dei ban don ïa ka jaiñ thymmai. That whoever comes to a service or attends a church should have a new garment. Khamtam eh ha kata ka tarik kaba la buh ba iwei pa iwei u briew at least u dei ban don ïa ka jaiñ thymmai ba un phong. And especially a preferred date where every person attending should have new clothes. Bad phi ïa tip ka sngi aïu kata? And you all know which day it is. Kano tarik kata ka dei? Ha? Ong kham eh kano tarik? Bnai aïu? Lada leit jingïaseng ha kata ka sngi hap don jaiñ aïu? Now, if on that day you go to church, you have to have a new cloth. Ka jaiñ thymmai. Baroh ngi tip ba lada ym ïoh jaiñ thymmai sngewbang hi leit jingïaseng tu ka sngi. And on that day, if you don't buy new clothes, you wouldn't enjoy going to church. Phin ym sngewtynnat. You wouldn't like it. Namar ka jabieng jong phi kan ong mynne tang ka jaiñ thymmai ruh ym don ka jingduk kot rit aïu kane. Because in your mind you would be saying, "Oh, how can I go and attend church with my old clothes?" Kaba mut pha wanrah da ka jaiñ thymmai. It means you have to come enter with new clothes. Kam dei tang ha ka niam Khristan. Not just in Christianity. Hynrei phin da peit ha kiwei ruh ki niam. But looking at other religions as well. Ki don kita ki sngi ba ki hap ban leit ban don da kata ka riam ba ki leit kein. They have these special occasions or days that they have to put on new clothes. Bad balei phi tip ki pyrthuh bud ïa kaei? Now what would they imitate? Kane ka dei ka kren shaphang kaba kynja mynsiem. They are talking about the spirit. Hynrei kane mynta la wanrah ïa ka sha kaba kynja doh. But from the spiritual coming to the physical. Kaba mut ngi da leit sha ka jingïaseng ngi donkam ïa ka riam. Meaning if we go to church, we need clothing. Kam pher la phi riam kaba kumno. Doesn't matter what kind of dresses. Tang ba phi don ka riam ka la biang ba ka la kah ïa ka doh ka jong phi. But at least you have those garments that covers your flesh. Hynrei nga kren ha kane ka sngi shaphang ka riam kaba kynja mynsiem. But I speak here about the spiritual garment. Namar une u syiem u wan u ong ko lok. Because here the king says, "Friend." Peit biang ka dkhot kaba 12 hangto u ong, ko lok. He says, "Friend." Kumno me wan hapoh hangne ka jingkhawai? How did you come in this wedding feast? Khlem ka riam. Without your garment. Kumno me wan ban rung? How did you enter? Bad namar ka jong kata um nang ban kren shi kyntien ruh. And here this man was speechless. Bad namar jong kata u shah khum kti bad kjat. And this was the reason he was bound hand and foot. Bad u shah bret noh ha kata ka jaka kaba dum. And cast in outer darkness. Bad ka dei ka jaka kaba dait bniat. And a place of gnashing of teeth. Phi la ïoh mynta balei u shah bret? Why was he thrown? Ba um don ïa ka jaiñ jong ka jingkhawai shongkurim. Because he did not have the wedding garment. Nga bad ma phi ngi don ne em? You and I, do we have that garment? Nga kwah ban ong phi, sha ïing ïap briew ngi nud ban leit da ka slipper. When we go to a funeral home, we can go with our slippers. Phi nud ban leit sha ïing ïathoh da ka slipper? Would you go wearing slippers in a wedding feast? Ale, ïa u phong beit da ka banian, phong tracksuit mo, balei bam lei khamtam eh. Why not just dress in your vest and your tracksuit in a wedding feast? Nga kwah ban ong ïa phi, phin da sei ka riam kaba bha tam eh. But I'm sure you will take out your best clothing. Da sei lut ki ksiar lei ban pyni lut baroh ba nga nga don. And take out all your golds and jewelries to show off. Dei ne ym dei? Da sei lut da phi. You'll take it all off. Bad namar balei ka dei ka por ban pyni. Because it is a time to show it. Wat la khriat, nga kynmaw sa iwei i longkmie i ong kumne ïa nga. I remember once a mother said, Ïa dei longkmie namar hynrei ka dei ka jingkhawai shipara ar kmie jong i. But there was a celebration, a feast among the cousins. Namar ka dei ka jingïathoh kyntiew kurim. So one of her cousin was getting married. I phong em kata ka riam em por tlang hynrei ka paw lut ki doh ïa i te phi, nga ong ïa i, phin khriat. And she was wearing such a dress that was revealing most of her flesh. And I asked her, "Aren't you cold?" I ong kumne ïa nga. This is what she answered. Ngi kynthei tang shu leh style la syaid. We women, once we are putting on our best clothes, we are warm. Ngam tip phi ba shong hangne, ta te jubab ïa nga kata. I don't know about you, but this is what she said. Nga kum kata balei ngi shynrang ngim don pat? I said, "Why don't we also feel the same as men?" Ïa tang ba la leh style ngi la syaid. That once we are wearing stylish clothings, we are warm. Kwah ban kylli ki kynthei ba wan jingïaseng hangne. So I'd like to ask you ladies coming here. Ka long kumta? Is it the same with you? Ha? Sha kane ka liang? Nga peit tang ka riam jong phi ruh nga ïakop hi kata. I see the way you're dressing, so I can understand. Hynrei ki don pat kiba long, phi la ju ïohi ne em kumta pat? But there are some like that. Phi la ju ïohi ne em? Have you seen some? Bad ita i kong i ong ïa nga kumta. And this lady said that to me. Nga, wow, dang shu leh style ka mut. Ym lei lei. So it seems like once you are wearing your best clothes, it doesn't feel cold. Bad kane ka dei ka bynta haba ngi leit sha ka jingkhawai shongkurim em, jongno re jongno, mynta ka dei ka season ngan ong ïa phi, ba shah khot, ngi da pynkhreh ïa ka riam. And we are at a season of wedding invitations and we are preparing our clothes. Bad hangne ka da batai ba u don uwei u syiem. Now here we are told about this king. Khyndiat ngin leit ban leit sha kane ka background na kane ka ba jia. So let us go a little background of this. Hangne u don uwei u syiem. Here we have a king. Haei ba un pynkyntiew kurim ïa la jong u khun. Where he has a wedding feast for his son. Bad u wanrah ïa kata ka jingkhawai shongkurim. And he brings this wedding feast here. Bad u phah khot shuwa nyngkong ïa ki lok ki jor la jong. And he asked for his friends to be invited first. Bad kita ki lok ki jor ki ai ïa ka daw kiba bun rukom ba kim treh ban wan. And these friends have various reasons and excuses not to attend. Phin lap ïa kata na ka dkhot kaba 3, kaba 4, kaba 5, ter ter phin lap ba kumno ki ai ka daw. Now, verse 3, 4, 5, you will hear the excuses they give. Hynrei une u syiem u la bitar ïa kata. But while this king was angry over it, Bad u ong pat kin ïa khot noh da kita kiwei kein sha kane ka jingkhawai shongkurim. And so later, being angry, he sent his troops and asked the others to come. U ong bad nai peit ïa kaei ka rong ka rup ki long, ka kyrdan ki don, kaei ba ki jinglong jong ki ki long, um lei lei ki dei mano, khot ïa ki. And then he tells his servant to go and bring anybody he finds by the way and then bring them to this wedding feast. U ong wanlam ïa ki. He said, "Bring them in." Bad khyndiat la pule ïa ka Bible ngi hap ban tip ïa ka tradition jong ki Jew. Now, coming to understand Bible, we have to understand the traditions of the Jew. Nga kwah ban hikai khyndiat ïa ka tradition jong ki Jew. Let me share a little about the traditions of the Jew. Haba ki don ka jingkhawai jong ki. Whenever they have a feast, Haba ki khot ïano re ïano. When they invite somebody, Kiba tip ba kim don ha ka kyrdan ka jong ki lang. Knowing that they do not have the same position, Kim long lang kajuh ka kyrdan. They don't have the same position. Ki leh kumno? What would they do? Ki phah ruh bad ïa ka jaiñ ïa ki ba kin phong, ba kin wan sha kata ka jingkhawai. Along with the invitation, they will also send for the clothing so that they can wear them and come. Namar balei, lada ki wan da kata ka jaiñ ka jong ki. Because if they come with their own clothing, ïoh kan ym ïahap bad kata ka status jong uta u nongkhot. It may not match up to their status. Ngan ai nuksa shuh shuh ma ngi ruh ngi ju leh kata. Let me give you more example. We also do the same. Tang tang ki don kita kiba ïarap ha ïing kumta mynta ka don ka jingkhawai. Ngi sei ïa ka jaiñ la jong, ong ei phong da kane mo mynta sngi, wat phong to ka jaiñ la jong. Sometimes when we have these helpers at home, whenever we have a special day going on at home, we would give them the garments so that they'll wear it. Namar balei ngi kwah ba ma ki ruh yn ïohi the best ha ka jingim jong ki. Ne yn itynnad lang kumba ka long kata ka jingkhawai. So they can match up to the feast that is going on in the house. Te dei namar kata une u syiem u tip ïa kine kiba la ïaleit khot na kine ki briew napoh kata ka lynti, ki dei ki tang ki briew kiba ki nongkhrong kiba ym dei eh kiba briew kiba biang kyrdan, u ong ïa ki ai kata ka jaiñkup. And therefore, knowing that the king has sent for these people by the way, so that they don't have the same position or the clothing, so he also sent for them with the garment. Kane ka tradition kam dei tang ka jing Jew, hynrei kane shi ong the tradition of the East. Now, this is the tradition of the East, not only of the Jew. Kane ka dei kaba mih napoh Mesopotamia, ngan batai khyndiat ïa phi. Coming from Mesopotamia. Bad phin da ïohi hangto ka, phin lap naduh kitab Genesis kata ka kyrteng Mesopotamia. And this you would read right from Genesis. Bad wat u Abraham u wan nangta. Where Abraham also comes from. Bad ki ju ïaleh ïa kata namar balei, ba kata ka jingkhawai em kan itynnad. And this is the tradition that had been passed on from generations. Phi tip lada phi khawai don u briew em, u wan da ka jaiñphong ïing em, ka pyni ba u burom ne um burom ïa kata ka jingkhawai jong phi. Now, when you invite somebody and this person, the guest, comes without dressing well, you understand what do they think of the feast. Namar balei, lada un ïoh burom ïa kata ka jingkhot jong phi em, u da wan ruh da ka riam burom kein. Because if he honors your invitation or your feast, he will also come with honored garments. Hooid, kaba shu jia ryngkat kaba poi ka ïaid la ka jong. Hynrei uno uno ba phi la leit khot sngewbha em, phi da kwah un da wan ruh kumta. Because once you invite somebody, you want them to come dressed well. Hynrei ki don pat kiba shu wan na ka jingbanse. But there are people who come by force. Phi da peit tang na ka riam jong ki phi la ithuh namar ba ki wan ne ka jingbanse. So looking at their dressing sense, you can understand how did they come. Dei namar kata phi tip kynmaw ba phi da khot mano mano em, lada phi burom phi leit ruh katkum kata ka jingkhot shata. That is why when you are invited, when you honor them, you also dress well. Nga da leit ban pynkyntang ïa kiba la, hooid, ki don kito kiba ki la shu ïahap mo ha ka shongkha, hynrei ha ka por pynkyntang ïa ki. So when we go for dedication of these couples who have come into union without ceremony, ki wan pat ha kata ka sngi ïa ka ban ïoh ïa ka jingkyrkhu. When they come to receive this blessing, nga shait bitar ba ka kynthei briew kan phong da ka jong kyrshah shiliang. I wouldn't like if the lady would not be dressed well. Lane u shynrang un ym phong. Ngam ong ïa ki ba, nga shu ong ki wat ju phong shuh ka riam lieh namar phim lah ban long soti biang ba phin ïathoh samla. Of course, we don't tell them to wear white gown because they are not newly wedded. Hynrei nga ong riam ban pynitynnad ïa ka shongkha ka jong phi kein. But let your dressing show that you are honoring your marriage. Hynrei ki don ba ki shu leh kumto em, nga shu tip, nga shu peit ruh em, nga la ong beit kine hi la jong ngi ka shongkha jong ki kim burom. But if they are not dressed well on that particular occasion, it seems like they are not honoring themselves. Bad kum pastor ngi da leit ngi da sngewthuh ba hap phong kut phi katto ka sngi te da leit. Because as pastors, we also, we know how to dress in such a place, such a time. Namar balei, ban ñiew burom ïa kata ka sngi ka jong ki kein. To honor that special day for them. Hynrei ki don ki briew em kim tip ïa kata. But there are people who will not understand. Long thik kum une u briew em, um tip ban ñiew burom ïa kata ka jingshah khot jingkhawai shongkurim kein. Exactly like this man who did not honor the wedding feast where he was invited. Ki don ba bun bah ki briew kiba long kumta ha kane ka pyrthei. There are many people like this here in this world. Kim nang ban ñiew burom ïa kata ka jingkhot. They don't know how to honor the invitation. Bad ka Bible ka batai ha kane ka jaka. And the Bible here says, ba la khot ïa kita ki briew napoh ka lynti. Where all the guests were invited here. Te shuwa ban poi ïa ita i bynta ban batai shuh ki briew lynti, ngan batai khyndiat shaphang kita kiwei pat ki briew dei mano. So first, let me talk about these guests who were invited. Kine ki dei kita ki briew kiba u ïeit u jan bha nyngkong. The first guest were the people who were very, very close to him. He loved them. Hynrei kine ka Bible ka ong ha ka dkhot ba san kine ki briew kim suidñiew ïa u. But it seems that these people, these guests did not pay any attention to him. Kita kiba ïeit eh jong u em kim suidñiew ïa u. Now his loved ones did not honor him. Kane ka thew ïa ki Israel. This refers to the Israelites. U Blei u khot ïa ki Israel. That God had invited the Israelites Ba kin wan ban long kata ka kurim kein. To come and be that bride. Phin da pule ha ka kitab Isaïah u Blei u ong nga nga long kurim jong phi ko Israel. In Isaiah you will learn about God saying, "I am your bridegroom, Israel. Hynrei kine mynta kim ñiew burom ïa kata. But now they don't honor it anymore. Mynta pat la phai pat sha ki Gentile ba thew ïa nga bad ïa phi. And now he turns to the Gentiles, referring to you and I. Kaba mut namar ka jingkyntait ka jong ki u ong hynrei wat lada ki ki kyntait nga te ngan pynlong kane ka jingkhawai. Now, because of their rejection, despite their rejection, he said, "I will have this feast." Hynrei u sngewthuh lada nga khot pat ïa ki Gentile kim tip kumno ban dei ban leh. But he knew if I invite the Gentiles, they don't know how to come. Ki tip beit ki Gentile ka rukom im ka jong ki. He knows the lifestyles of these Gentiles. Dei kata u ong ngan ai ma nga ïa kata ka jaiñkup ïa ki kein. That is why he said, "I will give them the garment." Une u syiem em u ai ïa kata ka jaiñkup ïa ki kein. So the king gave them the garment. Dei namar kata U Trai um dei tang ba u pynim ïa ngi, hynrei u pynkup syndon ïa ngi da ka bor ka jong u. That is why God does not just save us, but also clothe us with his power. Kynmaw U Trai um hun tang ba ngi la ïoh ïa ka jingshah khot sha ka jingpynim. God is not satisfied only with the calling of salvation. Hynrei u kwah syndon ïa nga bad ïa phi ban pynkup bor da U Mynsiem Bakhuid kein. But he wants to clothe you and I with his spirit. Bad ka Baibl ka batai hangne u la ai ïa kata ka jaiñkup. And the Bible here says the king gave them the garment. Ba nga ong ruh mynne ïa phi kane ka dei ka rukom jong kita ki na mihngi kein. And this is the tradition of the East, I told you. Bad kaei ba ki ju ïaleh hangta. Bad hapoh India jong ngi ruh ki leh, lait noh ngi Khasi kiwei pat ki culture ki ju leh ïa kata. And even in every other part of the country or the state also do the same. Haba da ïathoh em ki pynthied ïa ki jaiñ baroh kiba ha ïing kiba ha sem. When there is a wedding or invite for a wedding, they will buy clothes for everybody. Kin pynthied lang ba ki kin phong namar kata ka sngi ïathoh. So that they will also wear it and come to this wedding. Nga kynmaw ka don ka jingshah khot ïa ngi shisien. I remember once we had such an invitation. Ki dei kiba ïa shong wai jong i Rose ïa. They are the tenants of Rose. Hynrei ki khawai shatei shapoh Jaipur. But they had this feast planned at Jaipur. Ong ïa nga bad i Rose kam leit, kiwei na ki ïing jong ngi ki leit. So we couldn't attend that, but our family members did. Phi tip ki da siew naduh ka bai kali ban mih nangne na Shillong. Now they had already paid for the fare right from Shillong to Jaipur. Haduh sha Jaipur by flight, by air ki pynbiang lut nadong Shillong. So they had already arranged for the flight. Ym tang kata ban sah baroh shi taïew. And not just that, even the hotel stay for the entire week. Ki pynbiang wat lada ki kwah ïa ka riam ruh ba kin wan, ba kin ïahap bad kato ka culture hato. They had also arranged for the clothings also for that they can wear on that day. Hynrei ki jong ngi, bapli jong ngi shane em, kine syiar ki pyrkhat ka jingïathoh ka em malu mala hi. Mo, kam dei eh kaba heh. So, coming from this part, they thought that it was not going to be that very grand. Khamtam eh ngi shu pyndonkam ne ka ktien dkhar. Ba ong eh kine ka dkhar khawai heh kano hi tharai. And did not thought that these people would have such a big feast. Ngi pyrkhat beit kumta. So that was what they thought. Ki ïaleit em shatei ki pyrkhat beit kan long kumta beit. So this is what they thought and they went. Ki ong da riam beit da kane ka riam la biang. Saying that whatever clothes we wear, that would be good for us. Hana por poi shatei ki pynsah katai ka hotel ka dei ka palace. And when they reached there, they couldn't imagine that they were placed in a palace. Kata ka kamra ba ki sah shisngi ka shong dor 45,000. So a day would take about 45,000. Ki la kulmar. So they were really confused. Ka bam ïa ba ki ïoh ki la kulmar. And troubled with the foods also that was served. Ha ka sngi ïathoh ki ong ba ngin leit em. Namar ki dkhar te ki shu don kato ka mangni kumta ter ter. And because they also had these engagements, all the entire week was a feast. Ym long kum jong ngi Khasi tang shisngi shu thaw la kut jingïathoh. Not this part where we only have a wedding for a day. Ki ong ngim nud pat ban mih da kato ka riam kaba ngi rah nangne. But then they said we couldn't dare come out of our room because of the clothes that they had carried. Bad namar ba ngi la dep kyntait ïa kato ka riam ngim nud ban pan arsien ruh. And because we had already refused their clothings, we couldn't even ask for the second time. Hana ngi shu peit ïa kita baroh napoh jingkhang ïit da shi shabar. So they said that we were only watching the entire ritual going on, the ceremony from the window. Namar ngim nud ban prung lang. Because we couldn't dare go and take part in it. Namar ngi khlem shim khia ïa ka riam. Because we did not pay heed to the clothing. Teng teng, bad para ba ki ïathuh khana ki da la wan phai, em. So when they shared that story to us, Nga kynmaw ïa kane hapoh ka Bible. This is what I was reminded about from the Bible. Kane ka dei kaei kaei. This is what Kaba ka jia. Namar kane ka dei ka rukom ka jong ki nongmihngi ngan ong. Had happened with them. Ki ju leh ïa kata hapoh Middle East, ïa phi da leh ki leh beit ïa kata. Because in Middle East as well, they do the same. Ba la ïathoh ki hap ban ai ka riam ka beit kumta nadong shadong. That they will provide all the things that is necessary. Ym dei ma ngi ki Khasi ba lut beit tang ha u sniang. Not like us who will only spend money on swines. Lada tam na u sniang ruh, pynbam ïa u sniang. And then if whatever is left, again is fed to the animal. Hynrei ki don ïa kata ka rukom. But this is what they would do. Ki don ïa kata ka rukom jong ki. They have their way of doing. Bad kane ka dei nga ong phi hap ban phai namar kane ka sdang naduh na Mesopotamia. So this is what starts right from Mesopotamia. Phi ha ka tradition jong ki Jiw, haba ki dei ïathoh ki leh kumne. Haduh mynta ruh ki dang leh, ki dang leh ki bat ïa kata ka old tradition. Now, if they hold on to the old tradition of the Jew, this is what they still continue doing. Haba ka kynthei ka ïeng ha kane ka jaka. Now, if the bride or the woman is standing, U shynrang un khun shuwa hynñiew sien. So the man will have to circle round seven times. Bad ka kynthei ruh lane lai sien kin khun. Or say three times round. U shynrang un khun lai sien. So the man would circle round three times. Jong ka kynthei. Around the girl. Bad ka shynrang un ïeng, ka kynthei kan shang pyllun lai sien. And then while the man stands, the bride will have to circle around three times. Bad hadien kata kin ïa bat kti. And after that, they will hold one another's hand. Kin ïa shang pyllun kein. And again, they will go circle round. Kin pynbna ba ki ong ba kumba ïa ka pyrthei la thaw ha ka hynñiew sngi baroh. Declaring that as on the seventh day, the creation of the earth was completed. Bad ki ïoh ruh ïa ka jingshongthait. They also took rest. Ki ong ka jingïashongkha ka jong ngi ruh kan long kumjuh. They say that so will be our wedding. Ka jingshongkha jong ngi kan wan ka jingshongthait kein. Wherein our marriage will come to rest. Bad kan don ka jingmih kiei kiei kiba thymmai. And a new thing would come out of it. Kata ka dei ka old tradition jong ki Jiw ki Jiw. This is the old tradition of the Jew. Hapoh India ruh ka don, nga ong phi kata kam dei tang na ki Jiw namar na Mesopotamia ka mih. And this came out of Mesopotamia, so even in our country it is the same. Hapoh India ruh ka don ba ki ïashang hynñiew sien ki ong saat janam bade. That is why they say even out here also they circle round seven times. Ki leh ïa kata, te ngi Khasi ngim leh, hynrei kiwei ki leh ïa kata. We do not do it, but others do. Ba ki ïashang hynñiew sien. Taking a circle round. Lada phi leit sha ki Jiw ruh ki long ki leh ïa kata. Even among the Jew, they do the same. Bad ka jingai ka riam ka ju don beit. And then the exchange of these clothings. Ngi shane te ngim ju don kum kita ki tradition. We out here do not have such tradition. Dei namar kata ngim da sngewthuh eh shaphang kane. So we might not understand much. Hynrei ba phin sngewthuh ïa ka Bible nga hap ban rah ïa kata. But to understand the Bible, we have to know this. Namar kane kam dei ka jingleh kylla jong u Syiem, namar kata ka dei ka rukom ba ju leh. For this was something done not that was new for them. Kane ka dei ka bynta ba ki ju leh. But they have always been doing it. Kynmaw kane ka jaiñkup ka dei na ka bynta ïa ki baroh. Remember, this garment was for everyone. Na ka bynta ïa baroh ba la khot. For every guest. La sngewthuh ba leit khot ïa kita ki bym lah ban kot bor. If they went to invite somebody who could not afford, Ki la rah lypa bad ka jaiñ ki ong kane ngi khot sngewbha ïa phi bad kane ka dei ka riam ba phin phong ba phin wan. They would carry the wedding garment with them so that they'll wear it and come to the feast. Hooid, ha kane ka por mynta ba pahuh ka bam. Of course, in these days where we have plenty of food, Ngim da lah eh ban sngewthuh ïa kata. We might not understand this. Hynrei mynshuwa phi da don ba khot ïathoh em, ym ju don ba pep baroh leit lut. But in earlier times, whenever you were invited to a wedding, no one would be absent. Namar tip ha ïing ym ïoh bam doh, ïing ïathoh te bam katba wan. Because they know that at home they might not be able to eat as food served in wedding feast. Phi ngi hap ban phai sha kitu ki tradition ngan ong phi ban ïa sngewthuh ïa ka Bible. So to understand the Bible, Ngi hap ban rung sha kita kiei kiei ki detail khyndiat ba phin shemphang kaei kaba U Trai u kwah ban hikai ïa ngi. We have to enter into those little details to understand. Namar kane ka dei ka pharshi ba U Jisu u ïakren. For this is a parable given by Jesus. U ai ïa kane ka pharshi shaphang ka hima ki bneng ka long kumno. About how the kingdom of heaven would be. Kumno ba ka hima jong ka bneng ka treikam, u ai kane ka pharshi ka. How does the kingdom of heaven work? Ba une u syiem u ai la ka jong ka jaiñkup, bad kane ka dei na bynta jong baroh kiba lah ban pdiang. And this king sent for the wedding garment for everybody. Bad kim donkam ban siew dor, everything ka long free. And they need not pay for it. Everything was provided free for them. La ai ei ïa ki. It was provided freely. Ym tang kata. Not just that. Kane ruh ka dei na ka bynta kita, ka dei tang na ka bynta kita kiba la khot. But this was only for those who were invited. Ïa kiba khlem khot kim lah ban ïoh ïa kane ka jaiñ. Those who were not invited would not receive the garment. Phi tip, bad ma ngi ngi klet ïa kane ka tradition. You know, we forget about this tradition. Teng teng ngi kwah ban buh synran bun bha. Sometimes we want to have these best man and best women all around in the wedding. Ne kito ki mo ba ai ki kawang syntiew ei. All those flower girls and flower boys. Ki ïaleh bha ïa kata. We have all these. Phi tip hynrei kim sngewthuh ïa ka tradition pat. But they don't understand the tradition. Hap siew lut kito ki nongïathoh ïa kito baroh. That those who are coming into union, they'll have to pay off for all these. Baroh kato ka jaiñ ba phi suk phi dei siew ma phi. You'll have to pay off for all those that are wearing. Namar ki kim ïaid parade mynta lade ki ïaid parade mynta jong phi. Because they are not working there for themselves, but for you. Ngi pat shane, ngi kwah ban buh synran ïa i khun jong phi, hynrei phi hap ban suk hi ka jaiñ. But here we want to have this best man and the maid, but then we'll also request them to spend on their own. Ong phi lada kwah ban leh te hap leh pura ba ju leh kisteng. So if you want to do, you have to do it completely, not half. Nai te nai donkam ban buh hi ruh la biang. Otherwise, not even half them. Dei ne ym dei na? True? Balei shu pynban khia kai? Why burden them? Namar ba phi da phahsur, phi da batai, nga te nga suh kane ka jaiñ nangta, leit beit hangta mo ban phahsur. Because then you will instruct that I have stitched this garment here, so you also should go there. Dei kata nga da ainguh ïa U Blei nga pat shu shong synran ïano ïano. Thank God I never have been a best man for anyone. Nangta nga la pan lang, me phong to ka suit ïa nga ruh, to ka suit ma ka Bible ka hikai, nga la asei ïa kata. Because otherwise I would say according to the Bible, as whatever you're wearing, I should wear the same. Dei kata nga por ba ïathoh nga khlem buh synran. That is why when I was married, I didn't have these. Namar nga hap lut ba nga te nga tip. Because I knew that I have to spend on my own. Dei ko nga donkam tang nongsain i mei ruh te i lah ban sain lei. Because I needed someone just to come and witness and sign. So my mother was there. Bad khamtam i dei tang ma i ba lah ban sneng, nga i pa em don shuh, i mei te i lah ban sneng. And since I don't have my father anymore, so I only have my mother who can come and tell me. Namar une synran un shu wan ha katu ka sngi ba ïathoh bad un peit mane kata kawei ka synran ong. Because I didn't want the best man to come and look or stare at the maid. Namar ngi shane ka jia kumta peit. Ki nongïathoh kim don shuh ha katu ka jaka ïathoh. Hynrei kine kiwei ki shad kumba dei ka sngi ïathoh jong ki. Because this is what we witness, that those who are already married, they have left the party, but the rest would be enjoying and dancing. Phi shad na ka bynta jong no? Now, who are you dancing for? Nongïathoh la leit. The bride and groom are have left. Kata ka jia hangne, ngim sngewthuh ei ei kane ka tradition. But we don't understand about this tradition here. Dei kata ka long sting bad ka synjor haduh katta. That is why we take things for granted here and very lightly. Wat kaba ha ka hima jong U Blei ruh em kane ka dei ka bynta ba ngi hap ban sngewthuh bha. And in the kingdom of God also, we have to understand this. Dei namar kata U Trai u ong nga isih ïa ka jingïalait. That is why God hates divorce. Ka ktien ha ka kitab Malaki ka da kren shai ïa kata. In Malachi it says, U ong nga isih ïa kata ka ktien jingïalait. He says, I hate divorce. Ha ka Testament Thymmai u batai beit shaphang ka shongkurim. So in the Testament you will read about marriage. Bad kane ka dei ka bynta ba U Blei u kwah ïa u briew. Now this is what God wants man to come. Namar kane ka dei ka dur jong ka balang bad U Khrist. To understand the picture of the church and Christ. Bad ha ki Jiw ki ju leh kumno? And what do the Jew would do? U shynrang em un ai ïa kata ka jaiñ ha ka kynthei. Now the groom would give the garment to the bride. Bad kane ka kynthei em, katba u shynrang um pat wan em, ka pynkhreh ïa kata ka jaiñ ba kan phong ïa lade, ka suh ïa ka jaiñ. And as the bride is waiting for the groom to come, she would be preparing and stitching her own garment. Ha ki por ba mynshuwa em nongsuh jaiñ bun ba dei kynthei. In the early times, you will see those who do tailoring or stitching were only females. Mynta te bun la duna. But now we are few. Mynta la bun da ki shynrang ba long kum i kynthei. But now we have more of males. Phi mynjur ne man nga? Ha? Peit ba heh ba heh nongsuh jaiñ ne. Dei nam dei ka jaiñ jong ki lei kham rem bha namar ki tip ban suh ïa ki arngut shisien suh. So you have these designers nowadays coming up. Phi kine ki dei kiei kiei ka bynta mynta, mynshuwa em ki kynthei ki tip hi da jot ka jaiñ kumno ban suh. Earlier, ladies knew if they have torn clothes, how to stitch them. Ngan ym ong hangne katno ngut phi nang ban suh jaiñ. I would not ask you how many of you know it. Hynrei ba bun kynthei mynta kim nang ban suh jaiñ. But I know these days, women don't know it. Phi ha kato ka por em ka jaiñ em la suh hi da ka kynthei. Earlier, the bride will have to stitch it on her own. Namar kata ka dei ka kam jong ka katba dang ap ïa uta. Because that is her job while she is waiting for him. Dei kata u Paul u thoh ïa kata ka shithi sha ki nong Korinth, kawei ruh ka jingtrei minot jong pha kan ym long balei. That is why in Corinthians Paul said, not even one of your labor shall be in vain. Namar balei kata ka jingsuh em kan pyni ba kumno ka itynnad kata ka jaiñ kaba la ai. Shisha u lok ne uta ban sa long u lok u shu ai tang ka jaiñ suda um tip kumno kan long. Hynrei ka dei ha ka kti jong ka kynthei ka pynlong ïa kata ka jaiñ ban phong. Because the groom only gives the material, the dress material, but it is the bride who would stitch it and design it. Phin lah ban sngewthuh mynta ha ka Proverb 14 dkhot ba nyngkong, ka briew kaba stad ka tei ïa kata ka jaiñ. That is why in Proverbs 14 verse it says it, a wise woman stitches or builds it. Bad kaba thaw ruh hangne ka por pat ïa ngi ka met ka jong U Khrist kaba mut hangne nga bad ma phi da ruh phi dei shynrang ne phi dei kynthei la khot ïa ngi ha ka hima ka jong U Blei kum ka ka. And remember, in the kingdom of heaven, kingdom of God, we are all referred as the bride. Ngi baroh ngi dei kata ka briew kaban sa poi shongkurim bad u khun langbrot jong U Blei kein. Because be you male or female, we are all referred as bride who would come into marriage. Bad U Blei u ai ïa nga bad ïa phi ïa kata ka jaiñkup kein. And God gives us that garment. Kaei kata ka jaiñkup kaba u ai kein? What is that garment He gives us? Lada ngim sngewthuh ïa kata ka jaiñkup ngi sdang ban shna noh da ka jaiñkup lade. If we don't know that garment and stitch it on our own, Phi u ong kumne ïa ka balang Laodikaia. To the Laodiceans, he says, U ong kumne ha kitab Jingpynpaw lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 17. In Revelation 3:17, Kane dei ka balang kaba sngew la biang bha ïa la jong. This is the church that thought it was well enough on its own. Oh, ngi te ngi la biang lut, ngim donkam eh kiwei kiwei pat ki jingïarap. We are all well to do on our own, sufficient. Ngi ïa bit, ngi ïa biang, ngim duna, ngim kyrduh, ngim long lyngkhuid, ngi ka biang ka riam ka beit. We are all sufficient on our own. We don't need anything. Namar ka dkhot ba 17 ong, naba pha ong, nga kaba riewbha, bad nga la pynman spah, te ngam don ka jingkyrduh ei ei ruh em. But here it says, because I am well enough and I don't have any lackness in me. Kane ka dei ka jingkren jong kane ka balang. So this is what the church speaks. Kane ka dei ka bynta ba ka kren kein. The words that were spoken. Hynrei U Trai u ong kumno? But what does the Lord say? Phim tip ba ma pha hi pha la long kaba la not. But don't you know you yourself have been condemned? Kata kaba la not khop bad kaba jynjar sat. That is all, that needs all and lacks all. Bad kaba duk, bad kaba matlah. And the poorest and blind. Ym tang kata kut. Not just that. Bad kaba lyngkhuid. Also naked. Kaba aïu? What does it say? Phi teng teng ngi pyrshang ban ong ngin leh da lade ïa kata ka jaiñkup kein. Sometimes we want to make it on our own. Ngan ong phi, kane ka jaiñ kam dei ma ngi ba ngin ïoh da lade. But this is not the garment that we can make on our own. Not from any market. Ngim lah ban leit thied na ki ïing mane. Not from any church. Dei namar kata ki don ki balang mynta ki ong kane ka dei ka jaiñ ba la dep duwai, phi lah ban, lada phi siew donation kata ngin ai ïa phi. That is why some will say this is a cloth that have been prayed upon and anointed. If you pay, you can get it. Ka ju don ki jingshakri kiba ju leh ïa kata. There are some ministry, they do it. Bad ki don ruh ha ka pyrthei haduh mynta ruh. And they still exist now. Ki ong kane dei ka jaiñ kaba la dep duwai da ita ita, phi lah ban thied ïa kata kata ka dor kein. Saying this is a cloth that have been prayed by so and so, you can buy it at such a price. Kane dei ka umphniang ba la duwai da ita ita, phi lah ban thied kein. So this is the oil that have been prayed by so and so, you can buy. But let me tell you, Kane ka jaiñ ngim lah ban thied. This garment we cannot buy. Ngim lah ban thied hi da lade. We cannot buy on our own. Ka dei beit tang ka jingai jong uta u nongleit kurim ïa ban ai ïa ngi kum ki kurim. It is only the bridegroom who can give it to us. Ka dei ka jaiñ kaba kumno? Now, what kind of garment is it? Ngin ïa peit ha kane ka por na ka kitab Jingpynpaw. If we turn from Revelation, Ha ka lynnong kaba 6. Chapter 6. Ha ka dkhot kaba 11. Verse 11. Ba la ai ha uwei pa uwei baroh ïa ka jaiñkup ba lieh. That each one were given a white robe. Kynmaw kane dei ka jaiñkup kaba lieh. Ong lang bad nga, jaiñkup kaba lieh. Remember, this is a white robe. Kynmaw hangne ka ong ba la ai ha uwei pa uwei baroh. And it was given to each and every one. Kane ka dei ka jaiñ na ka bynta jong ngi lang baroh. This is a garment, a robe for everyone. Ba U Trai un ai ïa nga bad ïa phi. That God will give you and I. Ka jaiñkup aïu? What kind of a robe? Kaba lieh, ong biang bad nga, kaba lieh. Which is white. Te ngin ïa peit pat sha ka lynnong kaba 7. But chapter 7, Ka dkhot kaba 14. Verse 14, Ka ong kumne. Says, Te nga la ïathuh ha u, ko Kynrad, me tip ma me Trai, me tip ma me. Te nga la ïathuh ha u, ko Kynrad, me tip ma me. Te u la ong ha nga, kine ki long kita keiñ kiba la wan na kata ka jingjynjar bakhraw bad kiba la sait ïa kita ki jaiñkup jong ki bad ba la pynkhuid lieh ïa ki ha ka snam jong uta u Khun langbrot. And here it talks about the robe that have been washed white in the blood of the Lamb. Kata ka jaiñkup kaba lieh ba ïoh. It is not a white robe that they receive. Hynrei kane ka jaiñkup kaba ki ïoh ka dei ba la pynkhuid lieh. But this robe that they have received have been washed white. Da ka snam uta u Khun langbrot. In the blood of the Lamb. Phi tip haba uta u kurim em u ai ïa ka jaiñ ïa kata ka briew ba un sa poi. When the groom gives that material to the bride, Um lah ban ong ban shim nano nano ban shim ïa kata ka pisa. Now he cannot go and take it from anyone. U hap ban ai da lade ïa ka dor ban ïoh ïa kata ka jaiñ. He will have to pay the expense on his own. Don ba la ju kylli ïa nga. Someone asked me, Hato pastor, lada ngam lah ban pynthied jaiñ ïa ka briew, ngam lah mo ban ïathoh? Pastor, if I cannot afford to buy a wedding gown, long time ago, this person had asked me, this is what I said. Lada nga nga dei kata ka briew. If I am the bride, Lada nga sngewthuh ba une u briew ba ngan poi. Knowing that this is the man I'm going to get married to, Lada um lah ban pynthied ïa nga tang ka jaiñ ïathoh. If he cannot afford to buy me the wedding gown, lehnohei ka jingïeit ka jong u namar wat ka jar u Trai um lah ban ai ïa nga. Then there's no point because he will not be able to feed me after that. Bad lada um lah ban ai ka jar, nga tip ka jingïeit lai sngi ka la kut, hynrei ka jingthngan kan ym kut hadien lai sngi. And I know that if he cannot feed me in 3 days, love can be over, but hunger cannot be. Hadien kata nga sa kynmaw ïing i mei i pa. After that, I'll remember my mother's home. Nga ong ha ïing i mei i pa te nga ïoh bha ka bam. That in my parents' home, I was fed well. Bad kan sa ïeh hi noh ïa uta u briew. And then she will surely leave the man. Nga shu ong ba ka jingïeit barabor ka dawa ïa ka jingai. Because love will always demand giving. Amen. Amen. Nga kynmaw por ba ïathoh ïa la jong ruh. I remember when I was married. Oh, ka jaiñ kynthei kaba rem hi. I know that the wedding gown is very expensive. I know the expense. Oh, kaba rem dor. Very expensive. Hap ban ai de. But I have to buy it. Ngam lah te ban pan na i Kong Sunita ruh, tu i hynmen jong nga ruh. I cannot ask from my sister Sunita also. Ngam lah ban pan na i mei ruh. I cannot ask from my mother. Ngam lah ban pan na i bah. I cannot ask from my brother. Namar nga hap ban siew hi ma nga ïa ka dor. Because I have to pay the price. Bad lada nga ngam lah ban siew tang ïa kata. And if I can't afford to buy even that gown, lada i Rose i treh ïa nga, if Rose would accept me, ka dei ka briew kaba bieit, kaba bieit tam ïa. She would be the most foolish of all. Namar balei? Why? Ka pdiang ïa u briew uba bieit bym lah ban ai tang ka jaiñ. Because she will be accepting a man who cannot even afford a gown. Samla shynrang sngewthuh bha ïa kata. So bachelors understand that. Nga ong ban ïoh samla ka long kaba suk. Hynrei kynthei sngewthuh ba une u lah ne em. So, but as girls, you have to understand if the man can afford or not. Wat pyntat dor ïa lade. So do not bring down your price. Ko ka met ka jong U Khrist, wat ïakhleh bad kaei kaei kane ka pyrthei. Namar phi pyntat dor ïa lade kum ka balang keiñ, ba phim dei shuh jong U Jisu, phi la dei jong kane ka pyrthei. So that is why, as body of Christ, please make sure that you do not inferiorate yourself. Nga da sngewsih ba mynta ba ka met ka jong U Khrist ka la tad dor palat. It is very sad to see that the body of Christ has really come down. Haba nga ïohi teng teng ka ha ka jingim mane blei thaw ruh wat ka rung ha ki ïing mane. Sometimes even in idol worshipping, they are entering. Kam dei shuh kata ka ban leit kurim lang bad U Khrist keiñ, hynrei kane ka la dei kaba la leh nuti keiñ. No longer coming into union with Christ, but going into adultery. Kane ka dei ka bynta. This is what we see. Balei phi tip haba da ïathoh sha pynphong sati? Why do you think in wedding we have exchange of rings? Balei? Why? Balei? Why? Phi tip balei? You know why? Namar sati ka dei kata ka bynta em. Because a ring is that part Phim tip naei ka sdang bad haei ka kut. where you don't see the beginning or the end. Lada katno ngut phi don sati ha kti la jong sa shu peit. So those of you who have a ring in your finger, you can see it. Phim ïohi naei ba sdang bad shaei ba ka kut. You don't know where it starts and where it ends. Hynrei phi ïohi beit ka pyllun. But you see it is round. Kane ka pyni ïa ki nongïathoh. This shows about married couples. Ba ka jingim jong phi ka la pyllun tang baroh arngut, wat nym kwah ban leit shwei shwei ban sdang da kawei pat. That your life is already encircled around one another, so don't go circling around someone else. Phi dei namar kata wat ka ktien jong U Blei u ai ïa ngi ka sati synjat keiñ. That is why even the word says he has given us the signet. Ym tang kata u ong ka shithi sha ki nong Korinth ong u la ïateh ktien keiñ ïa ngi. And it is also says we have been engaged with him. Te dei namar kata u ai ïa ngi kata ka jaiñkup keiñ. That is why he gives us this robe, Ka jaiñkup kaba lieh. a white robe, Kaba la sait ïa ka. washed in the blood, Bad ba la pynlieh ïa ka ha ka snam jong U Khun langbrot. in the blood of the Lamb. Kane ka jaiñkup ngi khlem ïoh mynta. Now, we did not get this robe on its own. Une uba ïeit u jong ngi u ai ïa kata ka jaiñ lyngba ba u pynjaw la ka jong ka snam ban pynkhuid. This beloved of ours has given this by shedding the blood. Nangta. Then, Lada phi peit shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei. if we move further in the word of God, Ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 22 dkhot kaba 14. Revelations 22 verse 14 Ka da ong kumne. says, Suk kita kiba la sait ïa la ki jaiñkup. Blessed are those who are washed their robes. Ba kin ïoh ka hok ban wan sha uta u dieng ka jingim. Blessed are those who wash their robes so that they may have the right to the tree of life. Ba kin ïoh leit bsut da kita ki khyrdop sha kita ki nongbah. And that they may enter the city by the gates. Phi tip, kane ka jaiñkup ka ai bor ïa ngi ba ngin rung. Now this robe or garment allows us Kin ïoh ïa kaba kin rung keiñ. to enter Sha kaban ïoh ban bam na uta u dieng jong ka jingim. into and have the right to eat from that tree of life. Khyndiat ngan leit biang ha ka history. Going back to the history again. Kynmaw por u Adam la leh pop. Remember when Adam had sinned? U la shah beh noh na kata ka dieng jong ka jingim. He was cast away from the tree Hynrei kane ka jaiñkup of life, but this robe kan wanrah biang ïa ngi sha ka dieng jong ka jingim. brings us back to the tree of life. Amen. Amen. Kata ka dei ka jaiñkup. This is the robe. Hynrei kam dei kaba shu kup kumto. But not clothed that. Ka dei ka jaiñkup kaba la sait. But it is washed white. Kata ka jaiñkup kaba la aïu? Which has been Ba la sait. Nangta ha ka lynnong kaba 19 kitab Jingpynpaw. And Revelations 19 Ka kren ka ktien ka jong U Blei. also says, Ha ka dkhot kaba 7 ter ter. In verse 7 onwards, Ka ong kumne. Which says, To ngin ïa kmen bad ngin ïa shad kmen. Let us rejoice and exult. Bad to ngin ïa ai ka burom ha u. And give him the glory. Naba ka jingshongkurim u khun langbrot ka la jia. For the marriage of the Lamb has come. Bad ka tnga jong u ka la pynkhreh ïa lade. And his bride has made herself ready. Te la ai ha ka ba kan da ïoh kup ïa ka jaiñ linen bani. It was granted her to clothe herself with fine linen. Bakhuid bad batyngshaiñ. Bright and pure. Namar kata ka jaiñ linen bani. For the fine linen Ka long keiñ ka jingleh hok jong ki riewkhuid. is the righteous deeds of the saints. Amen. Amen. Dei namar kata ha ka jingïathoh Khristan barabor ka kynthei ka phong beit da ka jaiñ kaba lieh. That is the reason why in Christian wedding, the bride always comes with a white garment. Kam lah ban phong da kiwei pat ki jaiñ lada kam dei kaba lieh. She doesn't come with any other color except white. Hynrei mynta kiba bun sien kane la shu long rukom. But now it has only become a custom. Lada ïathoh ba ar ruh na ki phong jaiñ lieh ita. If they come into second marriage also, they wear the white. Ki khun bad ki buri shano ngam tip. But where do they hide their children? I don't know. Bad kata nga ong phi, kane em, u Soitan em, dei kata phin da peit bha em, u ïaleh duh em, ka dei ïa kane ka bynta jong ka jingshongkurim. And that is why even Satan also comes to attack. This is the part of marriage. Ngan ym ong rah kti katno ngut hangne. I will not ask you to raise your hand. Hynrei nga tip ba bun na phi phin rah ka kti em namar ka don palat ka jingïaleh ka dei ha ka shongkurim. But I'm sure you will all agree that the most attack that comes is always in marriage. Namar u Soitan em u da isih duh da ïa kane. Because Satan hates this the most. Namar shuwa ba ka pop kan wan ban rung, kane ka la da don lypa. Before sin entered, this had already been there. Namar kane ka pyni beit ka met u Khrist kynmaw beit kumba ka im ka mih na ka krung ka jong u Adam. This talks about the body of Christ as Eve came out of the ribs of Adam. Ka long kumjuh ruh ma nga bad ma phi ka met ka jong u Khrist keiñ ngi mih na ka krung ka jong u Jisu keiñ. So also we come out of the ribs of Christ Jesus. Phi da kynmaw por ba la dung ïa ka krung ka jong u Jisu. Remember when Jesus was pierced by his ribs? Ka mih ka snam bad ka um keiñ. There came gushed out water and blood. Ba nga lah ban ong ïa phi, haba ngi dei ka met ka jong u Jisu. And when we are the body of Jesus, Ngi pynbna beit ïa ka snam bad ïa ka um. we are declaring the water and the blood. Khlem ka um bad khlem ka snam kam dei ka met ka jong u Jisu. For without water, without blood, there is no body of Jesus. Amen. Amen. Dei kata ngi wan sha ka jingkylla kaba mut, ngi leit sha ka um jong ka jingpynbaptis. That is why when we come to repentance, we go into water baptism. Ngi pynbna haba kylla kaba mut ba ka snam ka jong u Trai ka map ïa ka pop jong ngi. We declare that it is the blood of Jesus that wash away our sin. Bad ngi pynthikna ïa kata lyngba ba leit sait noh ïa kata ka pop ha ka um, ha ka jingpynbaptis keiñ. And forgives us and make it sure that when we enter into the baptism. Phi kata hi ba ngin ïoh ban kup keiñ, dei namar kata Galatia 3:27 ka ong, jar ba la pynbaptis ha u Khrist u la kup keiñ ïa u Khrist. That is why Galatians 3:27 says, "Whoever accepted Christ has clothed Christ on him." Kaba mut ngi hap ban ïoh noh ïa u Khrist ha ka jingim ka jong ngi. It means we have to receive and accept Christ in our lives. Ba nga ong ïa phi ban ïoh ïa u Khrist em ka dei ba ïoh ei. Because to receive Christ is free. Kam dei ba ngin leh ei ei. Not we are doing anything for it. Isaïah 55 dkhot kaba nyngkong ka ong. Isaiah 55 verse 1 says, Ka ong wat pynlut spah ha kita ki bym long kpu keiñ. Do not go spending your wages. Wan ha u Trai keiñ ba phin ïoh kata ka wah um kaba im keiñ. But come to the Lord to receive that living water. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ruh ïa kata. The word also says, Na ka gospel ka jong u Ïoannis ka kren ïa kata shai. From Gospel according to John. Ha ka lynnong kaba 7 dkhot kaba 37 bad 38. In 7:37 and 38. Ba u Khrist u ai ïa ngi ïa kata ka wah um kaba im kaba long kaba shisha keiñ. That the Lord give us that living water that is true. Ha ka shithi Nongrum lynnong kaba 10 dkhot kaba 13 ka ong, jar uba khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong u yn ïoh lait im. And even Romans says that those who call upon the name of the Lord shall be saved. Kata ka dei kaei ba ngi ïoh ei da ïa kane ka jaiñ. This is how we have freely got this garment. Hynrei hato phi la pynkhreh ne em ïa lade pat na ka bynta ka kyntiew kurim? But have you prepared yourself for this wedding? Barabor ngi ong ngi im ha ka sngi kaba khatduh. We keep on saying we are at the end days. Ngi im ha ka sngi ba ka jingjynjar kan wan. We're coming to a time where there is tribulation. Ngam donkam ba ngan long u nongïathuhlypa ba ngan ïathuh ïa kata, namar ka pyrthei ka la ïathuhlypa hi. I don't have to be a prophet to say this because the world itself says. Peit mar syn rung ha kane ka snem kaba thymmai kaei kaba jia. As soon as we enter into this new year, Mynta ngan dei ka sngi ka tarik mynta sngi 5 tarik, kaei kaei kaba la jia. This is only the 5th of the month of this year. Ngi bna shaphang ki jaitbynriew ka ïaleh bad kawei ka jaitbynriew na kawei na ki state hangne hapoh North East. Even among our own states here in Northeast, Kaba thma kaba mynta mynshem snem haduh mynta ka pat kut. The battle they are fighting since last year, it still continues. Ym tang kata. Not just that. Bna shaphang ka jingpang ba la sdang sahpret biang. We hear about this disease and sickness spreading again. La bna ba ka wan ka jingkhynñiuh jumai. We hear about this earthquake. La bna kiei kiei kita kiba sniew ym dei ba bha. We hear all the bad things, not good. Kumno ba ïa kita la leit beit da ka kali, ngan ong ïa phi, ba tylliat ba 10 ngut ki briew ki ïap. And how the car just runs over 10 people and kills them. Mar shu sdang ka snem thymmai. As soon as we come into a new year, Ngam kwah ban pyntieng ïa phi, nga ong ïa phi, ngam tip sa kaei kaei kaba kan jia. I don't want to bring fear to you, but I don't know what is happening. Nga tip ba kita ki dang dei tang ki barit, ki dang dei ba kham sniew lei ki dang wan shuh shuh. But I know these are small things that are happening, but greater things are going to happen. Kynmaw ba ka mariang ki ong ba ka la kylla. Remember, they say that the atmosphere is changing. Ka la jan kut ka tlang, hynrei ngi pat sngewthuh bha ïa ka tlang mynta u snem. Winter is coming to an end, but we still have not experienced that winter. Ka dang kylla lut ïa kiei kiei baroh. Everything's changing. Kata ka dei dang jia. These are the things happening. Hynrei em, ngi klet pat ïa kane kawei. But we forget this. U Jisu u khlem hikai ïa ngi tang ba ngin sngewthuh ïa kane ka sngi khatduh. Jesus did not teach us only to understand this end times. Hynrei u ong to pynkhreh haba la wan kum kata ka sngi. But to be prepared when we come to this day. Namar balei? Why? U ong, He says, namar ka sngi jong ka jingkyntu kurim ka la jan. Because the day of the wedding has come. Phi, ngi ki Khasi namar u shynrang hap leit ïeng kynthei. A part of our culture in Khasi, where the man goes to the bride's house. Dei kata u shynrang ïeng i mei ruh um sngewjan, ïeng lok ruh um sngewjan. That is why he's not able to put himself fit in either in his parents' home or in his wife's home. Ka dei ne ym dei ne? Is it true? Dei ne ym dei ne? Ha? Dei ne ym dei ne? Um sngewjan te da noh, da la ïeit palat ïa ka lok ruh, i mei teng teng, sngewthuh me te, me la ïeit palat ïa ka lok, me la klet ka ïing kmie. So if he is too close and loving his wife, his mother would complain. Ba la da leit palat sha ïing i mei ruh, ka lok pat ka thmu, me te tang sha ïing kmie beit. Balei mem shong sngewthuh ka kmie hi, balei me wan pat? And if he goes to the mother's house too often, then the wife would complain. U shynrang shuwa ba sngi, shuwa ban ïathoh em, um ju sngewsih, ne um ju ïam te, kumba ïam ki kynthei sha kiwei pat ki culture shuwa ban mih na ïing. So in other culture where the bride would be crying to leave the parents' home, the man in our part do not cry. Ngi te mih beit. Men from here just leave their house. Te ki mei ong, rah lut me ki jaiñ, em me ïoh nga wan phai biang bud lypa. So if the mother says, "Take all your clothes," he would say, "No, maybe I might return back." Mano ba tip me? Who knows? Ne kam dei na? Or is it not? Te hynrei ngan phai mynta. But let me turn again. Phi tip ha kiwei pat ka jia. To other, Katba ka sngi jong ka jingïathoh dang jan. Where the day of the wedding is close, Ka kynthei ka sdang ban sngewsih. The girl becomes more sad. Namar ka peit kata kaei kaei baroh kaba ka la ju don ïa ka jingïadei ka jong ka. Knowing that all the relationship that she had or a bond that she was close with, Ne ba ong ha ka ktien phareng attach, ka la attach palat bad kita. Or things that she is attached to, Ka la ïasnoh palat na. For she had been too close. Kata ka kamra ka jong ka. Her room, Kita ki jaiñ jong ka. Her clothings, Ki mei kpa. Her parents, Shipara. Her siblings, Ki kam. All her work, Kino kino ki kaba la long jan palat bad ka. Anything that have been really close to her. Ka tip lada u wan une. She knows that when the groom comes, Nga hap ban ïeh lut. I have to leave them all. Ka sngewsih shisha ïa kata. She's sad to part. Hynrei ka don pat kawei ka jingkmen. But there is certain joy in her, Ba ka ong, saying, Ngan ym ïakynduh shuh ïa kine. I will not meet them again. Hynrei ngan kmen pat bad la u kurim. But I will be glad and happy with my groom. Bad ka tip ïa kata. And she knows that. Phi tip, ha kiwei ki jaitbynriew ki ong ba ka kynthei la kha hi kam dei na bynta kane ka ïing, hynrei ba kan mih noh nangne na ïing. In other cultures, they believe that girl was born to leave her parents' home. Ka long kumjuh ruh ïa ngi ha kaba kynja mynsiem, la kha ïa ngi ha kane ka pyrthei em, ba ngin mih noh nangne ka pyrthei. Similarly, we are born in the spirit, in this earth, to leave. Ym dei ba ngin sah duh. Not to remain here permanently. Hynrei hooid ka don ka attach. But of course, we are attached to it. Ka ïing. Our home. Shu pyrkhat phi dang shna bha ka ïing kaba heh bha, pat ïoh leit sah la wan jingrong noh, long kumno phi? Imagine you're constructing a huge building and you did not even get to stay there. Ne phi dang shu thied ka kali kaba thymmai, pat ïoh ñiah la wan jingrong noh, long kumno phi? Or you have just bought a new car and then rapture comes. Ka don ka shipara jong phi. Or your siblings. Bad i mei i pa. With your parents. Ngi don kata. We have this attachment. Hynrei kynmaw kawei ka sngi ngi hap ban ïeh lut. But remember, one day we have to leave them all. Bad kat ka sngi kaba dang jan. And as the day comes nearer, Phi dang isynei ïa ki namar phi phin sa ïeh. You feel sorry for them and you're sad that you're leaving them. Ngam tip phi la sdang don ne em kum kata. I don't know if you're already feeling Lada phi ong nga la kloi ban leit sha ka jingrong noh. If you say that I'm ready to go for that, Sngewsih lypa namar kane ka pyrthei. Be sorrowful for this earth already. Namar phin sa ïehnoh ïa kata. Because you are leaving them all behind. Namar teng teng ka jingïasnoh palat bad kane ka pyrthei, ïa. Because sometimes being too close to this world, Ïoh ngi kylla kum ka tnga jong u Lot. We may become a Lot's wife. Hei ba la ong wat phai dien. Where she was warned not to turn back. Hynrei ma ka em, namar kan leh kumno, namar ka dei nangta. But what to do? She belonged from that place. Ka kum phai tang ban shu peit. She just wanted to take a glimpse of it. Ka kylla mawmluh. But she turned into a pillar of salt. Namar balei? Why? Ka shu phai khyndiat. She only turned a little. Wat u Lot ruh. Even Lot. Um kwah ban leit shatei shalum, ki angel ki ong khie leit shatei shalum. He didn't want to go to the hill where the angel had sent him. U ong shah ban leit tang ha kane ka shnong la biang eh. He said, "Allow me only to go to the nearby village." Namar u khlem sngewthuh. Because he couldn't understand. U Trai u ong khie leit shuh shata, men ym don jingïadei ei ei shuh. The Lord said, "Go," the angel said, "Go further so that you'll have no relation with them anymore." Hynrei u ong tang hangne la biang. But he said, "Just close by." Ba kaei kaba jia u jied tang ne ba hajan. Now, what happened when he chose that close? U poi man ban die ïa ka waiñ. He happened to drink from the wine. Bad u poi shongkha bad ki khun jong u baroh arngut. And sleep with both his daughters. Hei ba ki mih pat kita ki jaitbynriew kiba long kham pop ba U Blei u ong pynjot syndon ïa ki. Where a sinful generation then came out of it. Ka daw balei u don palat ka jingïadei. Because he was close. Phi tip kane ka dei kaba eh bha ha ka jingkyntiew kurim. This is very tough in marriage. Kan ym don kano kano ka jingshong kurim khlem da jaw ummat. There is no marriage that would take place without shedding tears. Bad ha nga shu ïohi bha ïa kata ba ïathoh. And this is what I have seen in marriage. Bad nga dei u briew ba kham eh. I'm a tough man. Ngam ju jaw ummat ha. I don't really weep. Bad por ba i Rose i wan em, ha ka sngi ïathoh em. But on the wedding day when Rose came, Nga peit ïa i em, mynsiem jong nga la ïam. I looked at her, in my heart I was crying. Ka dur jong nga pat rkhie. But my face showed that smile. Kata ka dei ka jinglong jong nga, haba nga la sngewsih em, ka dur kan rkhie, ka dohnud ka la ïam. That is my nature, how I am. My face would be smiling, but inside I'll be crying. Ki don pat kiwei em ki da nang, nga ong balei ngam long lang kum kine kiwei. But I know other people, how well they can show it on their face, but I can't. I Rose mynta ba i la ithuh bha ïa nga, i la sngewthuh mynta. Now that Rose understands me better. Hynrei ha kato ka sngi em i ong kumne ïa nga, balei ngam i bhabriew, phi khyndiat company expression i. And she would ask me, "Don't I look good? You did not show any expression in your face." Ha dohnud nga la pyni lut, ngam lah ban kat ïa ka dohnud ban pyni. But in my heart, I was showing all the expressions, but I couldn't tear it open to show it to her. But hynrei don te kiba ïam. But there are people who would cry. Bad nga shu ïohi ïa kata. And I've seen that. Kim ïam namar ba kim pat ju ïohi ïa kane ka briew. Now, they would not be weeping because they have not, never seen this bride. Hynrei haba ki ïohi ïa kata ka briew ha kane ka riam lieh. But when they see this bride in this white gown, Kata ka jaiñ ba ki pynthied ban ai. in this gown that they have bought for her, Phi tip u sngew sarong ba kane kan dei ka jong nga. he feels so proud that she belongs to him. Namar kane ka riam ka pyni. Because of the garment she is showing off. Bad baroh ki ïeng namar ka kynthei ka rung keiñ. And everyone would be standing as the bride comes in. Bad une u shynrang u ïam hajrong. And there up the groom would be shedding tears. Kum pastor ba pynïathoh bun nga la sakhi ïa kata. As pastor, I have conducted many wedding ceremony. I have seen that and witnessed. Bad teng teng u sngew ban jaw lang, bad peit u shynrang u ïam. And sometimes looking at the groom weeping, it makes me also want to. Namar balei? Ki da long ïa kata. Because this is how they express themselves. Dei kata nga ong phi ko ki samla em, wat kwah ban ïahap, poi beit sha ka shongkha. That is why I would want you also who are not married yet to come into this honor ceremony. Amen. Amen. Namar balei ka dei ïapher bha kato kaba jia hangto. Because the moment that we experience there is very different. Ba phin kynmaw hangta ïa u Khrist bad ka balang. And there you would understand and know Christ and the church. Namar ha ka sngi ba yn rong noh ïa ngi. Because on the day when we will be taken away, Yn pynkup ïa ngi da kata ka jaiñkup kaba lieh keiñ. we would be clothed with this white robe. Nga ngeit U Trai un ïam. I believe the Lord would weep. Un ïam na bynta jong ngi. He would weep for us. Un ong katno ka jingbhabriew kane kaba ïeit ka jong nga. And say how beautiful my beloved looks. Hei ngin ïohsngew ïa ka jingrwai jong u Solomon ha ka shkor ka jong i ba U Trai un rwai. Where we would hear the song of Solomon that the Lord would be singing. Namar ka Bible ka ong ngi dei ki workmanship lane ka jingtrei ka jong u kaba mut poem. Because here the word also says we are his poems. Un rwai na ka bynta jong ngi, pyrkhat phi kata ka sngi kan long kumno. Imagine how that day would be when he would sing for us. Hynrei ngan ong ïa phi. But let me tell you, shuwa ban wan ka jong kata ka sngi pat, before this day comes, ngi hap ban pyndkut ïa kane ka jingïadei jong ngi bad kane ka pyrthei. We have to disconnect ourselves or have this relationship cut off with this world. Lada ngim pyndkut, if we do not cut it off, ngin ym lah ban leit bad u. We will not be able to go with him. Hooid, ha ka pyrthei mynta ngi ïohsngew bun kiei kiei ki jia. In this world, we hear about various incidents happening. Ki jia palat ki. Everything's happening. Hynrei nga la kwah ban ong ïa phi. But I want to tell you, pyllait ïa lade na kata baroh. Free yourself from all these things. Ban ong, A Trai, nga ap khmih tang na me. And say, "Lord, I'm waiting only upon you." Bad ïa ka jingwan ka jong me. And your coming. Bad wat ym shong kli kti pat katba dang. But don't stand with your hands folded. Namar u ai ïa phi ïa kata ka jaiñkup. Because he has given you this robe. To sdang ban suh kein. Start stitching it. Suh kumno? How? Ba ngan leh ïa ka mon ka jong U Blei. That I may do the will of the Lord. Kaei ka mon jong U Blei? What is the will of God? 2 Petros lynnong kaba 3 ka ong. 2 Peter 2 says, ka ong ba U Blei um mon ba kawei ruh ka mynsiem kan jot. He does not want one soul to perish. Kaba mut ha kane ka jaiñkup u ai ïa nga ba ngan suh ruh ïa kiwei pat ki mynsiem ruh kin ïoh lang. It means that while I'm stitching this garment, he wants other souls also to come in. Bad phi tip. And you know, ha kane ka por nga kwah ban rah kti, katno ngut la ïathoh samla ha kane ka jaka, sngewbha rah kti. How many of you had come from white wedding? Wei, ar, lai, saw, to. Phi lah ban buh noh. Ngan ym ong black wedding pat katno ngut. I not ask for black wedding. Hynrei nga kwah ban pynkynmaw ïa phi kiei kiei. But let me remind you. Nga la thait phi te kato ka por. I remember I was very tired that day. I Rose i ong beit, nga hap leit phi ban thew to ka jaiñ, ka la biang ne em. So Rose would say, "Oh, it is time for me to go and do the fittings." Lai sien, saw sien. Three times, four times. Haduh nga ong ïa i Rose, kam leh trai to ka nongsuh jaiñ, kata sien hap leit de. A point came and I said, "Is that person not good enough to stitch?" Bad i Rose i batai detail em, da leit em, ki ïa peit shuwa kumta ka kti ka la biang ne em, kumta. Nga haduh kata kata. Ngi shynrang shu leit thied suit beit na Blackberry. Ei, to, ho kya. La biang la leit. So she was sharing how this person was coming into every small, small details. But for us men, it was very easy, just enter into a store and buy. Dei ne em dei na kine ba la ïathoh. But those of you have come and experienced that, you understand. Men do not understand much. Bad kato ka bill lei te phi ong, lei shuh. Especially when you talk about the veil. Hynrei ki da leit ban pynkhreh bha. But they have to get it ready. Namar ka dei ka burom ba ai sha U Blei. And prepare it well because it is an honor given to God. Bad kim thait hi ruh te. And they don't get tired. Um ju thait hi ruh. They don't get tired. Ngi pat ngi leh aïu mynta? But what are we doing now? Ngi thait noh wat ban duwai ruh. We are so tired even to pray. Ngi ong ngi don ka jaiñkup kaba lieh. We say we have a white robe. Hei pat. But where is it? Ka don ka jingrwai mynshuwa. Once there was a song. Ai ba kane ka jaiñkup kan hap ha nga. Let this robe fall upon me. Katno ngut la ju ïohsngew da ka jingrwai, ai ba kane ka jaiñkup kan hap ha nga. How many of you have heard that song? Okay. Phi dei na kane ka snem hadien 2000 lut. So maybe you're out of the 2000. Mynshuwa shu rwai ïa kata. Before that, we used to sing that song. Ngan ïathuh story kaei ba jia bad nga. Let me share with you what happened with me. Ngam dei nongrwai. Because I don't sing. Itai i bah pat em i kwah bha ïa nga ban pynïeng ban pynrwai. But this person really wanted me to stand by him and then sing. I shu ong beit, Bah Patu, wan seh rwai lang bad ngi. And he said, "Brother, please come and stand and sing with us." Nga ong, U Blei um ai sur ïa nga ban rwai. I said, "God did not give me that gift of singing." Nga sngewtynnat ban rwai tang ha jingbuh um ba ngan sngap ïa lade lait nangta em shabar. I enjoy singing and listening to myself only in the bathroom. Hynrei itai i bah i ong rwai. But this man said, "No, sing." Ka wan kane ka jingrwai, ai ba ka jaiñkup kan hap ha nga. And then this song came, "Let the robe fall upon me." Nga rwai kumno phi tip? But how I would sing, nga ïohsngew ym dei jaiñkup. But I would not hear this as robe. Nga ïohsngew ai jingjaituh kan hap ha nga. But translated into Khasi, I would hear it, "Let laziness fall upon me." Bad nga ong, balei ki briew ki rah kti ki rwai kane ka jingrwai. And then I would wonder why people raising their hands and singing. Nga ong phi na pulpit ki la rwai te, ai jingjaituh kan hap ha nga. Nga ong balei, namar phi tip. Nga ïano ïano ba nga da bud em nga bud thikna ba ngam tip shaei ngan leit nga bud beit. Oh, u la ïalam une, oh, jaituh mo, jaituh beit nga ruh. Ai jingjaituh. Because I'm very good at following, so I thought that this person leading says, "Let laziness fall upon me." Nga da leh ïa kata, jingjaituh kan hap ha nga. So I'm singing, "Let laziness fall upon me." Bad man ba rwai kata nga sa sap thiah bha. And every time I'm singing this, I really fall asleep. Namar nga kwah ban feel, ban sngewthuh ïa kata ka jingrwai. Because I want to feel the song. Hadien Shisnem ne ar snem nga sa tip ym dei jaituh, jaiñkup. It was only after a year or two I come to understand the Nga da duwai nga ong A Trai map. Where I had to pray and repent and ask forgiveness Bad ka thikna ba ngam dei nongrwai. And I was sure I'm not a singer. Dei namar kum kita ka jingrwai nga, at least nga dei ban don pyndonkam ne jabieng, nga dei nga shu rwai lang kum rwai tu na khmat rwai lang jaituh. Ïa ngam tip uti utai ruh. Nga ïohsngew beit ka sur ba i rwai ai jingjaituh ka na ba nga rwai lang kata hi. So maybe I couldn't hear it better, or the person who was leading sang the same. So haba kita ki por ki sound kim long de. Kita ki por ki sound bym pat tang shu la kren pa khyndiat. Pe, pe, kwi. Wow. And especially those days, we don't have such good sound systems. Wat nga ruh la ju leh sound i pynpah jong i. Oh, thaw ra pah beit jong i. And we do not have good sound systems those days. Nga ruh rwai lang ai jingjaituh hap ha nga. So I also will sing, "Let laziness fall upon me." Hadien nga sa tip ai ba ka jaiñkup kan hap ha nga. But it was later when I come to understand it was, "Let the robe fall upon me." Ki lah ban wad na YouTube ka don kata ka jingrwai. You can find this. Namar kata ka donkam. Because this is what we need. Kane ka dei ka jaiñkup kaba ngi don ne em na ka bynta kata ka jingkyntiew kurim. Now, this is the robe that we need in this wedding feast. Ka jaiñkup kaba lieh. A white robe. Kaba la sait ha kata ka snam jong u khun langbrot. Washed in the blood of the Lamb. Ba u ai ha nga bad ha phi. That he gives you and I. Ngi don ne em? Do we have it? Namar mynta kine ka pyrthei kaba mynta. Because in this world, ngim don kum kata ka jaiñkup kein. We don't have such a robe. Mynta ngi sngew ba ka pyrthei ka sa jia A B C D ngi tip. We feel that we know that the things that are happening in this world. Hynrei ngam kwah ba ngan wanrah ïa phi da kata. But I don't want to bring this to you. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi. But I would like to tell you. Phi la khreh ne em kata ka jaiñkup ka jong phi? Are you ready with your gown? Namar ka sngi jong ka jingkyntiew kurim ka la jan. Because the wedding is close. Amen. Amen. Bad ainguh ba U Trai u khot ïa ngi lang baroh. And thank God that God has invited all of us. Kata ka sngi jong ka jingkhawai ka la jan. For the day of the feast is close. Amen. Amen. Dei kata ngam sngewsih, ngam sngewsih ka pyrthei. That is why I'm not sad as this world is. Nga kmen. I'm very happy. Namar balei U Trai u la jan ban wan shah. Because the Lord is coming soon to receive us. Kane ka pyni ka dak ka shin ba U Trai u la jan wan. For these are the signs that shows that God is coming soon. Nga kylli ïa lade ka jaiñ jong nga ka la khreh ne em? But I ask myself, am I ready with my dress? Namar ngam lah ban leit sha U Trai da kane ka jaiñ la jong. Because I cannot go with my own clothing. Wat une u briew ba matlah u sngewthuh ba um lah ban leit sha U Jisu da kata ka jaiñ. Because even this blind man knew he cannot go with his own robe. Uba kyrteng Bartimaeus, Markos 10:50 ka ong ïa kata. To Jesus, where we learn about Bartimaeus. U ong ba uta u Bartimaeus u nongkhrong u law noh ïa ka jaiñkhrong. In Mark 10, we learn about this Bartimaeus, the blind man who removed his robe. Bad u leit ha U Trai lyngba la dep law ïa ka jaiñ. So, removing his garment, he went to the Lord. Nga kwah ban ong phi, phin ym lah ban leit da ka jaiñ ka jong phi. So let me tell you, you cannot go to him with your own clothing. Ngam lah ban leit sha U Blei da ka jaiñ jong nga. I cannot go to God with my own garment. Namar ïoh mynta nga dang kup dei tang ka jait jong ka niam kein. Because maybe what I'm clothing myself is only a religious garment. Ka dei ka jaiñ jong ka niam kein. It is a garment of the religion. Ne ka jaiñ jong ka kyrteng balang kein. Or a garment of the name of the church. Hynrei ym ka dei ka jaiñ kaba U Trai u ai, ka jaiñ kaba lieh kein. But not the robe that God has provided me with. Namar da ka jaiñ kaba nga nga don ngam lah ban leit. Because the garment I have, I cannot go to him. Kynmaw por ba u Pharaoh u khot ïa u Joseph. Remember when the Pharaoh had asked for Joseph. Joseph u dang don ha ka ïing byndi. While Joseph was in the prison, ka Bible ka ong, Bible says, ki hap ban pynkhreh shuwa ïa u. They had to get Joseph ready. Ba un wan na khmat jong u Pharaoh. That he may present himself before the Pharaoh. Phin pule ïa kata ha kitab Genesis phin shem. In Genesis we read about that. Phin da pule shaphang ka Esther ka da khreh shuwa ban wan sha u syiem. We read about Esther, how she prepared herself, get herself ready to come before the king. Kam lah ban shu leit kumto ha u syiem. She could not go on her own like that. Ka hap ban khreh shuwa. She had to get herself ready. Phin lap ïa kata naduh ka Testament Barim haduh ka Testament Thymmai. Right from the Old to the New Testament. Phin ym lah ban shu leit kumto te. You will see you cannot go on your own. Khlem da don ïa ka jaiñkup. Without the garment. Lada u khot u Conrad Sangma ïa phi hapoh office jong u. If Conrad Sangma was to call you in his office, nga ngeit phin ym leit ban phong da ka slipper. I'm sure you'll not wear your slippers and go. Phin ym leit kumta. You'll not go like that. Namar ka jaiñkup ka pyni ïa ka bor. Because the way you're dressed shows your power. Kynmaw ïa u pulit em, tang ba u ong nga dei pulit phin tieng. You know, if a policeman says, "I am a police," you will not be afraid of him. Hynrei phin tieng lada phi ïohi ka jaiñ ha kata ka jaiñ pulit ha ka met ka jong u. But you will definitely be afraid when you see him wearing that uniform. Hynrei phi da ïohi shu don jaiñ sipai lei kham tieng shuh shuh, une kham khlaiñ. And especially wearing that army's uniform. Phi da tip, phi da i, phi ki doktor ki don la ka jong ka jaiñ. You know, the doctor have their own uniform. Ki nurse ki don la ka jong ka jaiñ. Nurse have their own. Dei ne em dei na? True. Baroh ki don la ka jong ka jaiñ phi ithuh. Everybody, you know them by the way they wearing. Shu pyrkhat ma phi lada ym dei kumta u wan u pulit u dung injection ïa phi phin shah. Imagine if a policeman came in his police clothing and put an injection on you. Would you take it? Phim treh. You will not. Hynrei da wan ka nurse te, jem kti em ma phi. But if the nurse comes, you will definitely take it. Namar phi tip da ka jaiñ. Because you know them by the what you're wearing. Peit ïa ki air hostess te, peit, ma phi ki leit da ka kam ban ïa shai jai ïa jrong ruh. Hynrei ki da riam jong ki ka pyni. Now look at these air hostess as well, as they are dressed well. Phi da peit ïano ïano ruh ka dei ka riam kaba batai. So you look at anybody, it is the garment they're wearing. Wat ïa u pastor ruh. Even a pastor is known. Teng teng ïa ngi ki pastor kynduh surok ki peit ni pastor, namar phong jeans ïa ngi ki peit shok bit bit bit, ne ym dei ne? By the way they are dressed. Dei ne ym dei ne? Namar ngi pyrkhat pastor mut phong suit. Because we think that pastors are always dressed with their suit. Pastor mut nong ap langbrot, phong da ka jeans, leh ap langbrot la dung shia ïa. But you know, pastor means a shepherd, so you have to take care of the lambs and the sheep wearing those jeans. Dei ne ym dei, la ju i nongsharai phi phong da ki suit. Have you seen a shepherd walking by with a suit? But you see, the dresses talks. Dei ne ym dei, ka riam ka batai ne. It talks. Katno tam eh ha ka hima jong U Blei ka riam jong ngi kan batai kein. How much more in the kingdom of God it will talk about us. Kaei kaba ngi kup kein. What we are clothing ourselves with. Lada u Soitan u ïohi ïa kata ka jaiñkup kaba ngi kup kein. If Satan sees the garment we are clothing ourselves with, un ym ïeng ruh hajan jong phi. He will not even stand by you. Namar balei? Why? U ïohi kane ka jaiñkup ba la ai da U Trai. Because he sees the robe that you are being provided by the Lord. Bun bah kiba ïoh ksuid kim nud ban peit ïa ki shakri ki jong U Blei. That is why there are many who are demon possessed. They cannot look at servants of God. Kim treh peit, wow, ki ong. They do not dare look at the eyes of the servants of God. Ka daw balei ki ïohi ïa ka jaiñkup? Why? Because they see the robe. Ka jaiñkup ka don ka bor haba u Elisha u ïoh u dei tang u nongtheh um ha ka kti ka jong u Elijah, hynrei haba u ïoh ïa kata ka jaiñkup. Remember, even Elisha, when he was only the one who would pour water in the hands of Elijah, but when he received the mantle, u leh aïu, u kat ïa kata ka wah Jordan. What did he do? He tore open even Jordan. U don ïa ka bor kata ka jaiñ. There was power in that garment. Ka jaiñ ka don bor haduh kata ka time, wat ïa ka jaiñ ka jong u Jisu ki ong nai tar. So it has such power that even the clothes of Jesus, they did not want to tear it. They rather gambled it. Ka don bor haduh kata, kata ka briew kaba pang mih snam 12 snem ka ong, nga ktah tang iwei i ksai na itu i jaiñ nga tip nga la ïoh khiah. This woman who had a bleeding issue for 12 years, she said, "If I can only touch the hem of the garment of the Lord, she would be healed." Wat U Trai u ai ha ngi. This is what the power that is we receive from God. U ai ei ïa ngi. He had freely given it to us. U ai ruh em, kaba long fit ïa nga bad ïa phi. And this robe is fit for us. Kam dei ba kan ym fit ïa nga bad ïa phi. Not that it will not fit us. Bad kumno ngi pdiang ïa kata? Now, how do we receive that? U Paul u ong ha ka Ephesus lynnong kaba 2 dkhot ba 8 bad 9. In Ephesians, Paul also says, u ong ngi pdiang ïa kata ym da ka jingleh jong ngi, hynrei da ka jingngeit ka jong ngi. In chapter 2, verse 8 and 9 said, "We have received it not by our actions." Peit ngi ka ong ne, namar da ka jingaiei la pynim ïa phi da ka jingngeit keiñ, kata ruh ym na phi hi, ka long ka jingai U Blei. Because we know that it is by grace of the Lord, not by what we have done. Ym da ki jingleh keiñ ba uno uno ruh ba un ym ïoh ban sngew sarong. Not by our actions, so that no one will boast on it. Ai biang ka dkhot ba 8, peit ka da kren shai ka ktien ka jong U Blei. Where the verse talks about it. Ko ba ka jingaiei la pynim ïa ngi. For by grace we have been saved. Hynrei kata ka jingaiei ka ngi shim da ka jingngeit keiñ. But this grace, we receive it by faith. Ka jingaiei kan ym treikam lada ym don ka jingngeit. Grace will not work if we don't have faith. Bad ka jingngeit kan ym treikam lada ym don ka jingleh. And faith will not work if we don't have action. Phi, ka Bible ka ong ka jingaiei, ka jingngeit bad ka jingleh. Because here we talk about grace, faith, and action. Phi, da ka jingaiei ngi ïoh pdiang ïa kata ka jaiñkup. By grace we receive that robe. Ngi shim ïa kata da ka jingngeit. We receive it and accept it by faith. Ngi sdang ban trei ha kata da ki jingleh jong ngi. And we work on it through our actions. Dei kata u Jakob u ong ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. That is why James says faith without work is dead. Kynmaw ngim donkam ban leh ei ban ïoh ïa kane ka jaiñkup. Remember, we need not do anything to receive this garment. Ngi donkam ban shu pdiang ei ïa kata. But we only have to receive it freely with faith. Hynrei hadien kata ngi trei lyngba ki jingleh jong ngi. But after that, we work on it. Dei kata u Paul u thoh u ong trei dep ïa ka jingpynim ka jong phi. That is why Paul says, "Work out your faith." Hato lada U Trai u wan un ïohi mo phi la dep trei dep ïa kata ka jaiñkup kaba U Trai u ai ïa phi? So when the Lord comes, will he see that we have worked out our faith? Nga shu pyrkhat ma phi ha ka por ba ïathoh. If thinking of the wedding, Nga ong phi teng teng nga shu ong ïa kane ha por. Sometimes I think of this. Haba nga ïasyllok ne haba nga hikai shaphang ka jingïathoh. When I'm teaching or having a fellowship on it, Ki don ba ong pastor long em ban phong kumta kumta ruh. So they would ask if we are allowed to wear this and that. Ki ong ban pynpaw doh khyndiat shane shatei long ne em, pastor. If the clothes are revealing here and there. Nga shu ong pynpaw ïa la jong u tnga, wat pynpaw ïa ki briew. So I say, please reveal it to your husband, not to the people. Namar u briew um kwah, u kham wan peit ïa kata namar u sngewthuh khana pat. Because the guests did not come here to see your revealing body. La phi pynpaw ïa u tnga la jong te un ïaroh ïa phi. So if you reveal it to your husband, he will definitely praise you. Wat ym pynpaw sha kiwei. Don't reveal it to others. Amen. Amen. Bad khamtam ïa itu ba shong synran nga shu syllok bha namar don kawei ïathoh, phi tip, nga da khluit itu nongshong synran. And especially there was one of the wedding, I was really angry over this best maid. Phi tip ka marsien dem marsien saiñ ïa nga phai shane ko paidbah, wat phai shane. Where as soon as she bent down to sign, I have to tell the entire congregation to turn the other side. Namar balei? Why? Ka sngew ba ïathoh ïa la jong te pynpaw doh. Because as if she was coming for her marriage, that she was wearing this revealing clothes. Kynmaw beit ka jingïathoh kam dei ka jingpynpaw doh, hynrei pynpaw ïa ka burom jong U Blei. Remember, marriage is not revealing your flesh, but revealing God's glory. Kynmaw ruh ha kata ka sngi ba ngi don ïa kata ka jaiñkup, kan ym pynpaw ïa ka jingtrei jong ngi, hynrei kan pynpaw ïa ka jingaiei ka jong U Blei kaba la sait ïa ngi da ka snam jong u keiñ. Because on that day, we are not going to reveal our action, but reveal the grace of God. Hynrei U Trai te u ong kawei ruh ka jingtrei jong phi kan ym long lehnohei. But God says, not one of your labor shall be in vain. Namar ngi ha kane ka pyrthei mynta em, ngi don palat ha ka niam. Because in the world of today, we are too much into religion. Kane ka niam em ka pynlong hok ïa ngi da lade lade. And this religion makes us righteous on our own. Ba nga la leh wei ar lai saw tylli ki jait niam, kaba mut nga la ïoh ka bneng. Because I have fulfilled all these rituals, so I will receive heaven. Lada long kumta te ngan ong ïa phi Khristan la duh bneng lypa. If it was like that, then all Christian will not go to heaven. Namar ngim don jingleh niam re ngi. Because we have no rituals. Namar ka Baibl kam hikai ïa ngi kumta. Because the Bible doesn't teach us. Hynrei kaei ka Baibl ka hikai ïa ngi? But what does the Bible teach us? Ka jingleh ka jong phi ka long kumno? How is our work? Ngin ïa peit khyndiat. Let us see. Na ka Isaïah 64 dkhot kaba 4. Isaiah 64, verse 4. Peit ka la phi la ïohi hapoh ka screen ka jong phi. Nga tip ba bun na phi khlem rah Baibl hi rem da sngi ruh. Dei ne ym dei? Ngin ïa peit ha kane ka por. Phi la wan ha ka smart class mynta. Ngin ïa peit. Ka ong kumno? What does the word say? Naba naduh mynhyndai. From of old. Ki briew kim shym la sngew. No one has heard. Lymne ïohsngew. Or perceived. Da ka shkor. By the ear. Lymne da ka khmat kam shym la ïohi. No eye has seen. Ïa U Blei. God. Nalor jong me. Besides you. Uba trei na ka bynta. Who acts. Uta uba ap kyrmen ïa u keiñ. For those who wait for him. Uta uba ap ïa u. Who acts. Kane ka dei kaei kaei ba ngin sngewthuh ba U Trai. This is what we have to understand, that the Lord Ba u la trei lypa na ka bynta ka jong ngi. has already worked for us. Bad shuh shuh ngin ïa pule ruh ka ktien ka jong U Trai ka ong. And further, the word says, Dkhot kaba 6 lada la long kaba lah ban ai. In verse 6, Na dkhot ba 5 bad ba 6. 5 and 6. Ka ong mynne, pule dkhot ba 5. Me ju ïashem bad uta uba shad kmen bad uba leh hok, kita kiba kynmaw ïa me ha ki lynti jong me. Ha khmih me la bitar lep bad ngi la leh pop, ha kita kiba la ngi ïa long slem te yn sa pynim ïa ngi. You met them joyfully, works righteousness, those who remember you in your ways. Behold, you were angry, and we sinned, and our sins we have a long time, and shall we be saved? Hynrei khamtam ka dkhot kaba 6. Verse 6 that says, Naba ngi baroh ngi la kylla long kum u bym khuid. We have all become like one who is unclean. Bad kita ki hok jong ngi. And all our righteous. Underline katu ka hok lada phi dei ka Bible jong phi. So if you have your Bible, you can underline these words. Bad ki hok jong ngi baroh. That all our righteous Ki long kum ka jaiñ ba bit tyngit. deeds are like Ngi ïap stai noh baroh kum ka sla. a polluted garment, and we all fade. Te ka jingbym hok jong ngi kum ka lyer. Like a leaf, and our iniquities, Ka la rong noh ïa ngi. like the wind, take us away. Phi, ka Bible hangne ka kren. Here the Bible speaks. Ngim pat ju ïohsngew naduh por mynshuwa. We have never heard it in the old. Hynrei kumno ba U Trai u la dep trei lypa na ka bynta jong ngi kiba ap kyrmen ïa u. But how is it that God has already worked for those who wait upon him? Phi, kata ka dei ba ngin sngewthuh kaei kaba U Jisu u dep leh na ka bynta jong ngi. This is what we have to understand, what Jesus has done for us. Hynrei ki don ki briew ha kine ki sngi. But people these days Kim pdiang ïa ka jingtrei ka jong U Jisu. do not accept the works of Jesus. Ki kwah ban leh hi. They want to work on their own. Ïa ka hok jong la jong. Working on their righteousness. Kynmaw beit. But remember, Ka jingduwai ka jong nga 24 kynta. my prayer of 24 hours Kan ym lah ban pynlong hok ïa nga. cannot make me righteous. Namar ba nga hok nga duwai. Because I'm righteous, I pray. Hynrei ka jingduwai kam lah ban pynlong hok ïa nga. But my prayer will not make me righteous. U bahok u ju duwai. For a righteous would pray. Hynrei da ka jingduwai ym lah ban pynlong hok. But by prayer we cannot be righteous. Namar ban pynlong hok dei tang U Trai Jisu. Because to make righteous it is only Jesus. Amen. Bad u la dep ai ei lypa ïa kata. But he has already given us freely. Nga donkam tang ba ngan pdiang ïa kata. I only have to receive it. Phi tip i khun jong nga. If my child. Im donkam ban trei ban ïoh ïa ka bynta na nga. Now my child doesn't have to work to get my portion. Namar nga la dep bud lypa na bynta jong i. Because I have already saved it for her. Hynrei ka dei pat ka bynta jong i ban trei na ka bynta ka jong nga. But it is for her part to work out for me. Kynmaw ka jingduwai jong ngi kam pynlong hok ïa ngi. Remember, our prayer will not make us righteous. Hynrei ngi duwai namar ba ngi la long hok. But we pray because we have been righteous. Amen. Amen. Bad namar ba ngi la long hok. And because we are righteous, u bahok u ju duwai. A righteous man will pray. Dei namar kata, ha kane ka sngi Balang. That is why this Wednesday, ngan leit ban hikai ïa kane ka bynta namar ka dei ka por jong ka ktien. I'll be teaching you on this, which is about the time of word. Lai tylli kiei kiei ba U Jisu u hikai. Three things that God, Jesus had taught. U ong, haba me duwai. When you pray, haba me shah jingit. When you fast, bad haba me ai. And when you give. Phin lap ïa kata na ka Gospel Mathaios lynnong ba 6. From Matthew chapter 6. Ngan leit ban hikai ïa kata namar i Pastor Bantai i dang don ha ka kam ba i hap ban dang leh ïa ka film, in sa shim Who is Jesus? Ne shaphang uei ba dei U Jisu, in sa shim pat ha kawei ka por, hynrei mynta sngi Balang ngan sdang da ma nga. So this Wednesday I'll be starting because Pastor Bantai is busy with other works. Haba ai, haba duwai, haba shah jingit, bad haba ai. When you pray, when you fast, and when you offer. Phi, ka Bible ka kren ïa kata ïa u bangeit. This is what the Bible speaks about to the believers. Phi, teng teng ki briew ki pyrkhat ngi long hok ïa da lade. Sometimes people may think they are righteous on their own. Ngi rah da ka niam lade namar nga la leh A B K D. Carrying the religion in us and rituals. Phi tip nga ruh la ju dei u riewniam bha, nga tip. I've also been religious. Ban long hok hap sum khie dang step sha ban mih ka sngi la long hok khana sngew. So to be holy or righteous, you wake up early in the morning before the sunrise and then you bathe. Bad lada sum sha ban mih ka sngi, oh, U Blei un kyrkhu ïa phi. And when you bathe before sunrise, oh, God will bless you. Lada leh kumne ngan tyllun kumta, ngan leh kumta, ngan leh kumta, nga ai bam ïa kata ngut kumta, ngan long hok, hynrei ngam ïohi ba kan don poi ïa nga sha ka hok. So if I walk like this or run like this or roll like this, this is what I'm going to receive righteousness, but it did not. Dei hangta ba hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong. This is where the word of God says. Ba ki hok jong ngi baroh ki long kum ki jaiñ ba bit tyngeh. That all our righteous deeds are like polluted garment. Ka long kum ka jaiñ ba bit tyngeh. Ka jaiñ. It looks like a polluted garment. You know what is a polluted garment? Ngan hap ban kren ïa ka jingshisha. Let me speak on it. Ka dei ka jaiñ kaba ka kynthei ka buh ha ka por ka jinglong kynthei jong ka. It is a cloth that the woman or girls will keep on her periods. Kane ka dei ka por ba ka kynthei ka buh. So this is the time that she will keep. Ka Bible ka kren shai ïa kata. Now the Bible talks about it. Ka hok jong ngi ka long kum ka jaiñ. That our righteousness is exactly like that. U Blei u ong kane ka dei ka jaiñ ba bit tyngeh. That this is a polluted garment. Phin ym lah ban poi sha kane ka shongkurim. You cannot come into this wedding feast. Da ka jaiñ kup lade. By your own garment. Namar ka bit tyngeh. Because it is polluted. Ngi hap ban wan da kata ka jaiñ ba la pynkhuid ha ka snam jong U Khun Langbrot. We have to come with that garment that have been washed white by the blood of the Lamb. Amen. Wat ju kmen tang ba nga la don ha ka balang. Don't be happy that you are in a church. Hynrei ka jingkylli kaba khraw, phi la don jaiñ kup ne em? But the greatest question is if you have the robe. Kumba nga la buh ïa ka phang jong ka jingkren ha kane ka sngi. As I have given this subject. Hato phi la don ka riam na ka bynta ka jingkyntiew kurim? If you are ready with your wedding dress. Kata ka dei ka jingkylli kaba khraw ha kane. That is a question for us. Ym ong pastor kan jia aïu. Don't say, "Pastor, what would happen?" Kan jia lut. It will happen. Hynrei phi, phi leh aïu ban lait? But what are you going to do? Ka jaiñ phi la don? Do you have the robe? Une u briew, ngan phai biang mynta Gospel Mathaios, ngan pynkut. Returning back again to Matthew 22. Une u briew. This man u ïoh ïa ka jaiñ kup. Received the garment. U ong ngam donkam kata ka jaiñ kup, ngan leit hi kumne ruh ka long. He thought, "I don't need that garment. I can go on whatever I'm wearing." Donkam lei ïa kata ka jaiñ? Why do I need that garment? Bad u da leit u la shong bam ruh ka Bible ka ong. And the Bible also says he went and sat there to eat. Wat u pyrkhat u ong da leit da lade ruh ka biang de. Don't say if you can go on your own, it's enough. Une u briew u ong ngan da leit beit kumne ruh jia aïu mo. This man must have thought, what would it be? Phi tip, une u briew u kham sniew ban ïa kito kiba kyntait ïa ka jingkhot. You know, this man was more wicked than the ones who had refused. Kine kiwei te ki ong ngim treh ban wan, ki leh bym suidñiew. Because others said, "We don't want to come." Hynrei une lei u da wan ruh u leh bym ithuh pat. But this man came and yet ignored it. Kata dei kaba ma. This is something to fear. Namar une u dei uta u briew. Because this is a man u wan. Who comes. Hynrei um suidñiew ïa kata ka jingwan jong u. But do not honor it. Ba ka Baibl ka da batai u ong haba uta u syiem u wan hapoh. Because the Bible says when the king entered, ban jngoh ïa kata ka, ïa kiba ïa shong bam. To look at these guests who were there to eat. Kynmaw beit kan sa don kum kata, kane kam dei ba u Jisu u shu ai ka parshi, u la batai lypa ïa ka kitab Jingpynpaw lynnong kaba 19. Remember, this is not just a parable, but this have been already written in Revelation chapter 19. Ka ong beit, phin da peit ka dkhot kaba 5, ka jingkhawai shongkurim u khun langbrot. Which talks about the wedding of the Lamb of God. Ka ong ba haei ba la pyndep pynbiang na dong sha dong kein ïa kata. Where everything have been made ready. Ba la ïohsngew ba ki paidbah bylliñ ki wan hangta. For they hear that a great crowd coming. Ka la don ka jingsawa ha kata ka jaka. And they heard a great voice. Ka la don ka jingïaroh hallelujah ha kata ka jaka kein. And everyone crying out, "Hallelujah." Bad ka la don ka jingïakmen bad ka jingïashad kmen, dkhot kaba 7. And then verse 7 that says, "Rejoice and exult." Bad ai burom kein ïa kata ka jingshongkurim u khun langbrot ka la jia. And give the glory, for the marriage of the Lamb has come. Hynrei ka da ong ba ka tnga ka la long kaba la pynkhreh. But also says the bride has made herself ready. Ka tnga ka la long kaba la pynkhreh. The bride is ready. Lada nga bad ma phi ngi ong ngi dei kata ka tnga ka jong u Khrist. So if we say that we are the bride of Christ, Ephesa 5 ruh ka kren shaphang kata. Ephesians 5 also speaks about that. Kumba u Khrist u ïeit ïa ka balang kumta ko u tnga un ïeit ïa la ka jong ka tnga. As Christ loves the church, husbands, love your wife. Bad ka Baibl ka ong te la ai ha ka ba kan da ïoh kup ïa ka jaiñ lynnin bani bakhuid ba tyngshaiñ, namar kata ka jaiñ lynnin bani ka long kein ka jingleh hok jong ki riewkhuid. And further it says that the bride was given the garment granted to her to clothe herself with fine linen, bright and pure. Ka la khreh te. She made herself ready. Phi la khreh ne em? Are you ready? La khreh ne em? Have you prepared ïa ka jingim la jong your life na ka bynta kane ka jingkyntu kurim? For this wedding? Nga shu ong lada ngim long ba la khreh na ka bynta kane. I say this, if we are not ready for this, khreh na ka bynta ka lynnong kaba 20. Be ready for chapter 20 then. Namar ka jingbishar ka khet kaba lieh kaba khraw kan sa wan pat. Because then the judgment of the white throne shall come. Namar phin da pule ïa kane ka gospel jong Mathaios bad ka gospel Lukas. Because if we read from Matthew and Luke, phin da ïohi ha ka gospel jong Lukas kumno u leit ban pynjot lut ïa kita kiba leh bymsuidñiew. In Luke it says how he had sent his troops to murder all these who had refused his Pyrkhat mynta une u briew u rung khlem da suidñiew ïa ka jaiñkup. Imagine this man entering without honoring or taking in the garment. Ngi ngeit ïa u Jisu, hynrei ngim burom ïa u Jisu katkum ka ktien ka jong u. Many among us, we know Jesus, but we do not honor him according to the word. Kynmaw, tang ba la dei Khristan kam mut la biang eh. Just being a Christian is not enough. Ki khun jong u Eli ki la sngewsarong ïa kata namar ki dei ki khun jong rangbah lyngdoh. Eli's son also were proud that being a Levite's son. Phin lap ha ka Testament Barim ha ka 1 Samuel shaphang jong u Eli. In 1 Samuel that we read about Eli. Phin da pule ha ka lynnong kaba 2 phin shem bha. In chapter 2. Ba kaei kaba ki leh kine. What they did. Ka dei kaei kaba ijli ha khmat jong U Blei. They had defiled whatever before God. Hynrei ki sngewsarong ba ki dei ki khun jong u rangbah lyngdoh. But they were so proud that they were the priest's son. Da isynei ka rukom ïap ki jong ki. And the way they died was very sorrowful. Namar balei? Why? Kim pyndon burom re ïa U Blei. Because they did not honor God. Kim long kiba la khreh kum ki khun jong lyngdoh. They were not ready as a priest's son. Ki dei ma ki ban mih pli ban long lyngdoh hadien u Eli. They were the one who should have replaced Eli. Hynrei u ïoh manda u Samuel. But Samuel came in. U khun ba la shu tieng khun kein. An adopted son. Ka daw balei? Why? U burom ïa U Blei. Because he honored the Lord. Une u briew u rung hangne. This man also entered here, Um don jaiñkup. But has no garment. Une u syiem haba u wan. This king entering said, Phin da lyngngoh u shong bam hangta ka jaka. Imagine he sits there to eat. U la ïoh, phin da peit dkhot ba 11, lynnong ba 22 dkhot ba 11. Verse 11, Matthew 22. Gospel Matthaeus. Phin da lap ong haba uta u syiem u la wan hapoh te. When the king came in to look at the guests Ban jngoh ïa kiba ïa shong bam. Who were eating, U la ïohi hangta ïa u briew u bym shym la kup ïa ka jaiñ. He saw there a man who had no wedding garment. Ka jingkhawai kurim. U shong bam. He sits there to eat Khlem ka jaiñkup. Without the garment. Te kata ngi hangne da ai jingkhawai U Trai, ngin sa ïadon ha ka 19 tarik ka jingkhawai U Trai ha kane ka jaka. That is why we will come to partake from the Lord's table on the 19th of this month. Te kata ai ngin wan kum ki dohnud kiba la pynkhreh ba ngi la kup kein ïa U Khrist lyngba ka jingpynbaptis. So let us prepare and make our heart ready to come to this feast. Ba ngi la ngam ha ka jingpynbaptis kein. After we have come from the water baptism. Ka Baibl ka hikai ïa kata, ym dei ma ngi. This is what the Bible teaches us. Ka Baibl ka ong hangne. Bible here says, Ha kane ka jingkhawai. In this feast, Une u briew u leit ban shong, u la bam. This man sat there to eat. Dei kane ka daw ba u Paul u da byrngem. This is the reason why Paul had warned. U da byrthen. He warned and threatened Ïa ki bangeit ba don hapoh Korinth. The believers in Corinth. Lada phi bam khlem burom. If you eat without honoring, Phin ïoh ïa ka jingpang sngem. You'll have those sickness and diseases coming unto you. Yn ym don kano kano ka ultrasound, yn ym don kano kano ka test kaban lap ïa ka jingpang jong phi. And there would be no ultrasound or scanning that can detect or diagnose. So know this when you eat. Une u briew u la shong bam. This man sat there to eat. U la shong te ban bam. He sat there to eat. Hynrei ba wan u syiem. But when the king came, Um ïohi. He saw. Kine kiwei ruh kim bit shisha ban shong bam. In fact, the others also did not deserve there to sit and eat. Namar u la khot ïa ki na ka lynti. Because they were people from the highways. Ki dei ki bymman. They were wicked people. Peit ka kren dkhot ba 10 ka ong kumta kita ki shakri haba ki la ïaleit sha kata ka lynti ki la ïalum lang ïa ki baroh kiba la ïashem ïa ki bymman bad ïa kiba bha ruh. Bad te la pyndap ïa kata ka jingkhawai shongkurim da kiba ïashong bam. Because these were the people, both bad and good, coming from the roads. Ki don lang tang ki bymman ruh. In the wedding hall. Ym dei tang kiba bha, bymman ruh don lang. Not just the good, but even the bad and the wicked. Lada ngi poi ha bneng. That is why you'll be surprised when we get to heaven. Phi lyngngoh ïa ine phi ong, "Ei, te briew ba shu dih ban mynstep ruh da miet." Saying that, "Oh, this person who would be drinking from morning till night Ïoh don lang bad phi ha bneng. May be seated next to you in heaven." Phim tip ïoh u la kylla kaba mut. You don't know, maybe he has repented. Bad itu i briew ine ba smat bha leit jingïaseng, shano pat ngam ïohi ha bneng. But this person who has really been good at coming, attending church, but he's not there. Namar? Why? Ïoh um burom ïa ka jaiñkup kein. Maybe did not honor the garment. Ym dei te namar jingleh jong ngi. Not because of our actions. Te dei namar kata hangne ki don lang ki bymman bad kiba bha. That is why they were both good and bad. Hynrei ïa baroh la ïatara jur ha kajuh. But they were all balanced together Ha kata ka jaiñkup. In that garment. Amen. Amen. Dei kata compare. That is why it doesn't make a difference. Da poi sha bneng ngan ong ïa phi. When we get to heaven, let me tell you. Ngan ym ong kum pastor ngin shong ha majrong da. I will not say as pastor will be seated up high. Ngi bad ma phi ngin ïa long lang kumjuh namar ngin don ïa ka jaiñkup. But you and I will be the same because we'll have the same garment. Amen. Amen. Ngin don ïa kaei? We'll have Dei kata haba ai jingkhawai U Trai balei ngi ong ngi ap iwei iwei. The same garment. That is why when we take part from the Lord's table, we say we wait for one another. Namar khlem ong ka miej jong ki pastor, ka ong ka miej jong U Trai. Because this is not the pastor's table, but from the Lord's table. Dei kata ngi ruh pastor hap ap lang ngi hei long kajuh lang. That is why as pastors also we wait together with all. Amen. Amen. Ka khlem don kum kata kawei pat ka jinghikai. There is no other teaching. Lada ngi shim katkum ka Bible ngi hap ïa bam lang. According to the Bible, we have to eat. Ka Bible ka ong ap iwei iwei lada thngan. Together, so we'll wait for one another if you're hungry. Bam shuwa ha ïing sa wan. Eat before coming. Dei kata ka 9 tarik bam ja shuwa sha ïing sa wan, phi hap ban ap iwei iwei. That is why on 19, please eat beforehand so that you can wait for one another. Bad ka ktien jong U Blei ka ong hangne. And the word of God says here, Shong bam da. They sat there to eat. Trai baroh ki don ki jaiñkup ki peit sa une, une kumno u don hangne. Maybe everybody were wearing that garment and looking at this man who does not have, Trai la pyrkhat une dei special trai. Thinking that this is some special person. Hynrei u dei shisha u special namar u shisha teh kti bad kjat ba shah bret sha kata kaba ka Bible ka ong kan don ka jingdait bniat bad kaba lynñiar. But truly he was special because he was bound hand and foot and then cast into outer darkness where there was weeping and gnashing of teeth. Hei ba ka don tang ka jingdum. But there's only darkness. Ka don tang ei? Only Ka jingdum. Darkness. Ka daw balei u poi? What was the reason he was there? Namar Because um don ïa ka riam na ka bynta ka jingkyntiew kurim. He did not have the wedding garment. Hynrei ka jingkylli ha kane ka miet ka dei ïa nga bad ïa phi. But the question for you and I here, Ngi don ne em? Do we have it? Lada ym don. If we don't, Ong Trai Jisu. Say, "Lord Jesus, Nga donkam ïa kane. I need this. Ai ïa nga. Give me Ïa kata ka riam. The garment Na ka bynta ka jingkyntiew kurim. For the wedding. Ngan pynbeit ïa lade. I will make myself straight. Ngan ym trei da ka jingleh hok ka jong nga. Not by the works. Hynrei ngan leh ïa kaei kaba me kwah ïa nga ba ngan leh. But doing what you want me to do. Ngan kohnguh ïa ka ktien jong me. I will obey your word. Ngan pdiang ïa kata ka jaiñkup kaba me ai. I will receive and accept that garment. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong. As we rise up from our seats. Ai ha kane ka sngi. Let us this day Ngin ïit ïa lade. Seek ourselves. Ka jaiñkup kaba kumno ngi don. What kind of robe do we have? Ngi don ka jaiñkup kaba kumno. What kind of a robe do we have? Hato ngi la don ne em ïa kata ka riam na ka bynta ka jingkyntiew kurim? Do we have our dress ready for the wedding? Ne phi sngew da lade hi ne ngan ïoh? Or do you think you can work it on your own? Phi pyrkhat bha shaphang kine ki sngi kiba khatduh. Think of these days. Kaei ba sa jia? What would happen? Ong phi kaba jia sa kaba jia ei ei. No matter what happens, kan ym lah ban cancel ïa kane ka jingkyntiew kurim. It cannot cancel the wedding. Kam lah ban cancel ïa kaei? It cannot Ïa ka jingkyntiew kurim. Cancel the wedding. Even ka COVID ka kam lah ban cancel, to ka por hap lah ban pynïathoh tang 50 ngut kine wan pat de. Imagine, even COVID could not cancel weddings. Even among 50 guests, it took place. Ym lah ban khang ïa kane. It could not stop it. Nga tip kam don kano kano ka jingjia ha kane ka pyrthei kaba lah ban khang ïa ka jingkyntiew kurim. I know that nothing in this world can stop the wedding Jong ki bangeit bad U Khrist kein. Of Christ and his bride. Hynrei ka jingkylli ka dei. But the question is, Hato ngi la long kiba la pynkhreh da ka riam ka jong ngi? Are we ready with our garment? Hato ka jingim jong ngi ka la long kaba la khreh? Is our life ready? Hato ka riam ka jong ngi ka la don? Do we have that robe? Ai ngin puson ba ngin ïit ïa lade. Let us seek and think on it. Bad kumno ngin ïoh ïa ka ban puson? And as we are thinking, Ngin ïa puson katba dang ïa rwai kane ka jingrwai ha kane ka por, ngan aiti ïa ki worship team ban ïalam ïa kawei ka jingrwai. As we are worshiping the Lord with this song, Nga kwah ba phi phin puson ïa lade, phi don ne em. I want you also to contemplate on this. Do you have it? Lada kane ka miet phi ong, Pastor, nga tip ngam pat don de. If this night you say, "Pastor, I don't have that robe. Nga la don ïa kane ka jaiñkup, nga la kylla ba mut. I have had this garment of repentance, Hynrei ngam pat ju trei pat. But I haven't worked. Ngam pat ju trei. I have not worked." Mynne nga la hikai phi ka tradition ka long kumno. I had taught you about the tradition, how it is. Ka kynthei ka hap ban suh. Where the bride has to stitch it. Ïoh phi la kylla kaba mut, hynrei phi sngewthuh ba ka jingim ka jong phi pat em, ka pat dei lut ka jingmut kaba pura ba ai lut sha U Trai. You may have repented, but you know that you have not entirely, wholly given yourself. Ha kane ka sngi. But this day, Ong Trai. Say, "Lord, Naduh kane ka sngi ngan ym shong khlieh kti. From this day, I will not have my hands folded, Nga tip ba nga hap trei dep ïa kata. But I know how to work out Ïa kane ka jaiñkup kaba me la ai. For this garment that you have given me." Ngin leit ïa kaban mane ïa U Trai ha kane ka por. Let us worship God. Pyndap ïa nga, A Trai babha, da U Mynsiem jong me, da U Mynsiem jong me. ngi, O Trai. And as we are worshiping, Lord, Kum ha kane ka jingrwai ka ong, shim ïa nga, Trai. As the song says, "Take me, Lord, and fill me." Katno ngut ha kane ka miet kein? How many among you this night? Phi ong, Pastor. You say, "Pastor," Katba ngi nang ïa khapbrip ka khmat, ngi nang ïa mane, O Trai. As all our eyes are closed. Katno ngut phi ong ha kane ka jaka? How many of you say in this place, Pastor, Pastor, ngam don te ka jingkoit. I don't have that robe. Hynrei ha kane ka sngi, But on this day, da ka jingngeit nga kwah ban pdiang noh ïa kata ka jingkoit. By faith, I want to receive that garment. Kata ka jingkoit kaba lieh kein. That white robe. Kaba la sait kein ha ka snam jong U Khun langbrot. Washed in the blood of the Lamb. Nga kwah ïa kata kein. I want that robe. Bunsien nga pyrshang da lade. Many often I tried on my own Ba ngan kup ïa ka jinglong hok jong lade. To clothe my righteousness. Ha kane ka sngi nga sngewthuh ka long tang kum ka jaiñ kaba bit tngit kata. But I know this day it is a polluted garment. Nga donkam kata ka jaiñ na me, te Trai. I need that garment from you. Pynkup ïa nga, Trai. Clothe me, Lord. Namar ngan long ba la pynkhreh ïa lade. That I can get myself ready Na ka bynta kata ka jingkyntiew kurim. For that wedding day. Katno ngut phi long kumta? How many of you are like that? Katba ngi nang khapbrip ïa ki khmat ki jong ngi. As we close our eyes Ngi nang peit ïa lade ha ka mynsiem kein. And look at ourselves in the spirit, Ïa ka jingim lade. At our life. Phi ong, nga donkam ïa kata ka jingkoit ha kane ka miet. You say, "I need this robe this night." Phi lah ban rah ïa ki kti ki jong phi ha kano ka jaka phi ïeng kein. You can raise your hand wherever you're standing. Phi lah ban rah sha jrong kein ban ong, Pastor, nga donkam ïa kane ka jaiñ. You can lift up your hands up high and say, "Pastor, I need that robe." Oh, nga ïohi ki kti, ngam lah ban ai ma nga, nga tip U Trai un ai, ba phi rah ïa ka kti phi pyni, nga donkam ïa kata. I know I'm not going to give you that robe, but God will give you that robe. Namar kane ka miet ba U Blei u khot ïa phi namar kata. For this is the night that God has called you for. Nga khot ïa phi sha ka jingshongkurim. I have called you for the wedding. Nga tip da ka bor lade phin ym don ïa ka jaiñ. I know by your own you cannot buy it. Hynrei ngan ai ma nga kata ka jingkoit. But I will give you that garment. Katno ngut phi kloi ban pdiang ïa kata ka jingkoit? How many of you are ready to receive it? Nga ngeit trai shi minit ar minit ngin rah kti, ngin ym thait hi ruh. I'm sure we can keep our hands lifted. Namar tang teng ki kti ki briew ki ju thait, kumno pat ngin ïa thait ba ngin rah kti sha U Trai ban ong, Trai, nga donkam. So if we are not tired to point our hands at someone else, how can we get tired to raise our hands and show it to the Lord? And I pray that this night God is going to clothe you with this garment. Not just those who are here, but you are watching us right now. You say, "Lord, Pastor, even I need that garment." Ngi duwai na kane ka jaka phin ïoh ïa kata. We'll pray from here that you will also receive that garment. Ba phin kup ïa kata ka jaiñ kein. That you will receive that garment. Ba phin trei dep ïa kata ka jingkhot ka jong u kein. And you will work out that calling. Hallelujah. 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 Oh, nga ïaroh ïa me, A Trai. Lord, we praise you. Nga ïohi, A Trai, me ïohi kine ki paidlang ki jong me. And we know that you see your people Ki rah ïa ki kti ba ki donkam, Trai. Who are lifting up their hands, who need it, Lord. Trai, pynkup ïa ki. Lord, clothe them. Pynkup ïa ki ha kane ka miet. Clothe them this night. Da kata ka jaiñkup ka jong me. With your garment. Da ka jaiñkup jong ka jinglong hok kein. The garment of righteousness. Kata ka jaiñkup kaba la sait da kata ka snam ka jong me. That robe washed white with your blood. Ba kin ym long shuh kiba rem hynrei kiba la ksan. That they will no longer be condemned but justified. Da ka jingngeit ba ki lah ban pdiang ïa kata. By faith they may receive it. Bad ngan kyrpad ha kane ka por. And I would request Kito kiba rah kti da long kaba lah, those who have raised their hands, they can leave their place and come forward. As pastors will pray for you. Bad ngi ngeit phin ïoh ïa ka jaiñkup ka jong U Trai. And we believe that God will give you that robe in your life. I believe as you leave this place, you will leave as a renewed person, because this is what God is going to empower you and clothe you with His garment, Kaba long kaba la pynkhreh na ka bynta kata ka jingkyntiew kurim kein. Which is made ready for the wedding. Phi lah ban wan shane sha khmat kein. You can come forward. Nga kyrpad ruh ïa kine ki shuki da kaba suki jai, ngin ïa weng hangne ha khmat kein. Hallelujah. Ngi khot ha kane ka por kiba la rah ïa ki kti, wat nym ïeng sa ajuh. Phi lah ban wan shane sha khmat ba ngin ïoh ban ïa duwai na ka bynta ka jong phi. Ba nga sngewthuh ha kane ka miet ka don ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha kane ka jaka. Ka don ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ïa ki ïing ka jong phi kein. Hallelujah. Not just in this place, but wherever you are, God is going to work out. Hallelujah. And pour out His Spirit upon you. Because many times what you're clothing yourself is all in condemnation. But this night God is here to clothe you and to justify you and say, "I have washed you, my child, With my blood. Da ka snam ka jong nga. With my blood. Phi lah ban wan kloi ha kane ka por mynta kein. You can come. Phi lah ban wan kloi ha kane ka por. Bad phi kiba don hapoh ka ïing ruh kein. And you who are watching from home as well. Ngin ïa duwai na ka bynta jong phi ruh kein. We'll pray for you as well. Hallelujah. Hallelujah. Sdang ban ïa duwai phi ba wan leh khmat. So you can start praying and say, Kumba nga la ong, ym dei ma ngi ki pastor ban ai. Lord, clothe me with that robe. It is not us pastors, but the Lord is going to give you. Trai u don ïa ka ban ai kein. The Lord is here to clothe you. Phi lah ban wan ha kane ka por mynta kein. You can come, leave your place. Shane shakhmat phi lah ban wan kein. Here in front. Namar U Trai u kwah ban pynkup kynmaw ka jingïaseng kaba duwai. Remember, we have not come to the end of this service. Hynrei kane ka por ba U Trai u manifest da lade. But this is the time God is going to manifest on his own. Kane ka por ba U Trai u ktah, u pynkylla kein. This is the time God is going to touch and renew and clothe us with his power. You can come quickly. Hallelujah. Katba ngi dang ïa hap ha kane ka por mynta. And as we are waiting, ngin ïa rwai kein. Once again, as we are worshiping God and come together to pray, ngin wan ban buh kti halor ka jong phi. As pastors to lay hands upon you. Ym tang kata, ngin duwai na ka bynta jong phi kiba peit ruh kein. As well as you who are watching us. Pastor Bante will be praying together. Bad yn sa dep kita ki jingduwai, Kong Rose, ngin sa duwai na ka bynta ba pang kum ki pastor, ngin ïa duwai ha kane ka jaka. And we'll also pray for you who are in need of healing. Ba ngin sa pynkut ïa ka program ba peit phi live kein. Hynrei ha kane ka jaka ngin ïa neh kein. But right now we are here. Hallelujah. Nga aiti biang sha ka worship team ban ïalam ïa ngi sha ka jingmane. Phi lah ban wan ha kane ka por kein. Hallelujah. Wan ym ap kham hap shibit. Ïeh lypa wan namar ka don ka bor jong U Trai kiba la wan ha kane ka por. Sdang ban duwai, sdang ban aiti ïa lade sha U Trai, U Trai pynkup ïa nga. Hallelujah. Ïa la ka khet ban wad kum ïa nga, kum u nongbok basa, kaba me jied kein ïa uta. Ïa me la shah ba me ïeit ïa nga. Me ïa la ka khet ban wad kum ïa nga, kum u nongbok basa, kaba me jied kein ïa uta. Ïa me la shah ba me ïeit ïa nga. Sngap ba me pynmih ban thied dur ïa nga. Me ïa la ka khet ban wad kum ïa nga, kum u nongbok basa, kaba me jied kein ïa uta. Ïa me la shah ba me ïeit ïa nga. Sngap ba me pynmih ban thied dur ïa nga. Oh, ka snam, ka snam jong u. Oh, ka snam, snam jong u. Oh, ka snam, snam jong u. Oh, ka snam, ka snam jong u. Kaba mih namar jong ngi. Yes, Lord. Yes, Lord. Dei ka snam. Yes, Jesus. Ba pynim. Ka la don ruh ka jingkhawai ha ka ïing ka jong u Kpa. And there is a feast in the Father's house. Haba u khun sarong awria u wan phai sha la u kpa. When the prodigal son returned back to his father, u kpa u ai ïa u ïa ka jaiñkup kaba thymmai. The father gave him a new garment, ka jaiñkup jong ka hok. A robe of righteousness. Haba phi wan sha U Trai, when you come to the Lord, kum u briew ba tyngeh, as a man that is unclean, phi pynrit ïa lade ha khmat jong u. You humble yourself before him. U Trai u kdup ïa phi. The Lord will embrace you. U pdiang ïa phi kumba phi long. Receive you as you are. Um kylli jingkylli ïa phi. Without question. Un ym pynrem ïa phi. Will not condemn you. Hynrei un pdiang ïa phi kumba phi long, bad un ai ïa phi ruh ïa ka jaiñkup kaba thymmai. But receive you as you are to give you a new robe. Un ai ïa phi kata ka sati, un ai ïa phi ruh ïa kata ka juti. That ring and that shoe. Un pynïap ruh ïa uta u masi ba sngaid tam ha kata ka ïing. And kill a fat calf for you in that house. Ba kan don ka jingkhawai, ka jingtem, ka jingput, ka jingshad, ka jingkmen ha kata ka ïing. That there may be a feast, music and dance and joy in that house. Nga sngew ha kane ka por. And I feel this time. U Trai u pynkhreh ïa kata kaba bha tam ban ïa khawai ha bneng na ka bynta jong phi keiñ kiba wan ha kane ka sngi. The Lord is preparing the best for you there in his place. U don ha kane ka jaka ban pynkup ïa phi da ka jaiñkup keiñ. He is here to clothe you with that robe. Ngin duwai ha kane ka por. We'll pray. Ai nguh ïa me ko Trai ha kane ka por kaba mynta. We thank you, Lord, for this precious time. Me dei U Blei uba ap. For you are the God who waits. Me dei U Blei ko Kynrad Trai uba don ruh ïa ka jingthmu. God who has a purpose. Ïa uta uba wan sha me ko Trai. For the one who comes to you, Lord. Uta uba phai pat sha me. Who turns to you. Me kloi ban kdup. You are willing to embrace. Me kloi ko Kynrad ban pynthymmai. You are willing to renew. Bad ban pynkup da kata ka jaiñkup ha kane ka miet. And to clothe with a robe this night. Ba kine ki khun jong me ki la wan ko Kynrad ha kane ka janmiet katne. For as your people has come, O Lord, this many. Tip ko Trai haba ki wan. We know that as they come, Namar me la pynkhreh ka jingkhawai, khlem ka jaiñkup ym lah ban rung sha ka jingkhawai. For you have prepared a feast, and without the garment they cannot enter the feast. Trai me pynkup ïa ki da ka jaiñkup jong ka hok naduh mynta ka miet. Lord, you will clothe them with the robe of righteousness from this night. Ka jaiñkup jong ka jingpynim. The robe of salvation. Pynkup ïa ki ruh ko Trai da kata ka jaiñkup ko Kynrad jong ka jingïaroh. As well as a robe of praise. Pynkup ïa ki ko Trai. Lord, Da ka jaiñkup linen ba lieh ba ni. With that fine linen. Kyrkhu ïa ki khun jong me Trai. Bless your people, Lord. Naduh mynta ka sngi. From this night. Ym don uwei uwei pat ba lah ban loit noh ïa ka jaiñkup jong phi keiñ ba U Trai u la ai. None can remove the robe that the Lord has put upon you. Sumar khuid ïa kata ka jaiñkup, u ong U Trai. Keep it clean, the Lord says. Sumar khuid. Keep it clean. Ym don mano mano ba lah ban loit, dei tang ma phi ba lah ban law ïa kata. No one can remove it from you, only you. Lada phi kup, ym don ba lah ban weng ïa kata. If you clothe yourself with it, no one can remove. U Trai u ai phi ïa ka jingkhuid ha kane ka sngi. God will give you that cleanse U ai phi ïa ka jingkhuid. And that holiness. U pynkhuid ïa phi. He will cleanse you. Phin long kiba hok ki jong u keiñ. You'll be his righteous. Ïoh ïa khawai lem bad U Trai. And you will feast with the Lord. Duwai nga kyrkhu ïa phi kiba pop baroh ha kane ka sngi. We pray and bless all of you who are sinners. Phin long ki briew keiñ kiba hok ha khmat jong U Trai. You'll be people who are righteous before the Lord. U Trai pynkhuid ïa phi, u sait ïa phi da ka snam jong u. The Lord will cleanse you and wash you by his blood. Phin long ki jingthaw kiba thymmai. You'll be a new creation. Un ym kyntait ïa phi da lei lei. He will not refuse you. Un ym leh lyndet ïa phi da lei lei. He will not forsake you. Un ym ïaid lait na phi. He will not pass you by. Hynrei U Trai u pdiang ïa phi. But the Lord will receive you. Phin long ki jong u naduh mynta ka sngi. You will belong to him from now. Phi don ïa kane ka jaiñkup na bynta ka jingkhawai. You have this garment for the wedding, for the feast. Namar kata ka por ka la jan eh haduh katta katta. For the time is too close. Duwai kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng U Jisu. We pray and bless you in the name of Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Ïa duwai na bynta jong phi ruh ha kane ka por mynta, ïa phi kiba sngap ruh ïa ka live telecast. Khublei shibun phi la ïa ap naduh mynne. Ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka live telecast, la shim taïew. U Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. And we'd like to thank all of you who had joined us in this live telecast. The Lord will bless you. We'll meet you again another time. And at this hour, we'd also like to pray for you who are in need of healing in your body. We pray from here, and you need to receive and claim that healing in your body, that the Lord will work. For we know that the word of God says from Isaiah 53 verse 5, "It is by his stripes that we are healed." We will pray for all of you. Ha kane ka por ngin leh ïa ka ban duwai na bynta jong phi kiba donkam ïa ka jingpang, ïa ka jingpynkhiah ha kata ka jingpang, ka jingshitom ha kata ka met ka jong phi. La ka dei ha ka jinglong mynsiem, ha ka jinglong doh, U Trai un pynkhiah. Phin kam kynti ïa kane ka jingpynkhiah, ka jingïasnam ka jong U Trai kan pynkhiah ïa phi iwei pa iwei. Ngin leh ban duwai ha kane ka por. Trai ko Pa, ngi wan khmat jong me ha ka kyrteng U Jisu. Ngi wan, A Trai, ka ban duwai, ko Trai Jisu, na ka bynta kine ki khun ki jong me, ko Trai, bad ha kane ka por kiba ap khmih, ko Trai, kata ka jingpynkhiah ka jong me, kiba ap khmih, ko Trai, kata ka jingktah ka jong me, ko Trai Jisu. Naba ngi tip, ko Trai, me long U Blei, me long U Jehovah Rapha, me long U Blei jong ka jingpynkhiah, ko Trai ba ïeit. Ba ka jingpynkhiah kaba janai, ko Trai ba ïeit, ka wan na me bad tang na me, ko Trai Jisu. Ym don kano kano ka jingpang, ne ka jingshitom, ka jingïaleh, ko Trai ba ïeit, kaba lah ban ban ïeng ha khmat ka jong me ken Trai Jisu. Naba ngi tip ken Trai kine kiei kiei baroh ken Trai ki hap ban dem khrup ken Trai ha ka kyrteng ka jong me ken Trai. Naba me me long U Blei ba don bor ken Trai ba lah ban leh ki kam ba bad ban pynkhiah ken Trai Jisu. Kaei kaba ym lah ha u briew A Trai baieit ka long kaba lah ha me ken Trai Jisu. Hooid A Trai kine ki khun ha kane ka por ken Trai baieit ki doktor ki ong ken Trai Jisu ba um lah shuh ban sumar ken Trai baieit ïa kata ka jingpang ka jong ki ken Trai. Hynrei ngi kam kynti bad ngi pynbna ken Trai baieit kita kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me ken Trai Jisu. Da shisha kin ïoh lait im ken Trai baieit. Kin ïoh lait ken Trai Jisu na kane ka jingpang ka jingshitom ka jingïaleh kaba wan ken Trai ban ktah ïa kata ka met ka jong ki ken Trai Jisu. La ka dei A Trai baieit ha kane ka por ngi pynbna ruh ken Trai kata ka jinglong mynsiem ka jong ki ruh ken Trai. Ha kata ka jingtlot ka jong ki ken Trai Jisu. Hynrei ma me A Trai men ai bor ïa ki, men ai pynshait bor ïa ki ken Trai Jisu. Ngi da duwai ken Trai, ngi da pynbna, ngi da phah ïa ka ktien jong ka jingpynkhiah ken Trai. Ha kane ka por me ktah ken Trai Jisu ïa kawei pa kawei ka dkhot met jong kine ki khun ki jong me ken Trai. Ngi ïohi ken Trai ha kane ka por ki don ken Trai baieit da ka jingngeit ki la ïa buh kti ken Trai ha kata ka bynta jong ka met ka jong ki ken Trai Jisu. Haei ba ki don kata ka jingpang ka jingshitom ka jingïaleh A Trai. Bad ngi ïohi ruh ken Trai kane ka por ki don kine ki khun ken Trai Jisu ba ki buh kti ken Trai kata ka jingïaleh kaba wan ban ïaleh ha ka jingim ka jong ki ken Trai, ha ka longïing ka jong ki, ha kata ka relationship ka jong ki ken Trai Jisu. Hynrei ngi tip ken Trai ha kane ka por me leh ki kam ba me pynkhiah ïa kita ruh ken Trai baieit. Me pynkhiah bad me sop me spaiñ ken Trai baieit. Ba me pynkhiah ken Trai kita ki jingmong baroh ken Trai baieit. Kita ki wounds ken Trai Jisu. Kita ki jingmong ken Trai kaba don shisha A Trai ha kata ka dohnud ka jong ki ken Trai baieit. Ngi ïa duwai ken Trai ma me me leh ki kam ba me pynkhiah ken Trai, me spaiñ ken Trai Jisu ïa kita ki dohnud kiba pait ruh ken Trai baieit. Naba ngi tip ken Trai me me long U Blei ba leh isynei ken Trai Jisu. Ngi duwai ngi da kyrkhu ken Trai kine ki khun ki jong me ha kane ka por. Ngi ïohi shisha A Trai ka kam ba ka jong me, ka jinglaitluid ka jong me ken Trai ha kane ka por. Dei lyngba ka jingsnam ka jong me ken Trai, kine ki khun ki jong me ki ïoh pdiang ïa ka jingpynkhiah ken Trai baieit. Bad ngi ngeit ken Trai kum Jeremiah ruh kaba ong ken Trai Jisu, pynkhiah ïa nga te ngan long khiah. Trai kine ki khun ki jong me ki pdiang ïa kata ka jingpynkhiah. Haba ki ap kyrmen ha me A Trai Jisu, ki ïoh ken Trai baieit ïa kata ka kam ba ken Trai ha ka met ka jong ki, ha ka ïing ka jong ki ken Trai Jisu. Ngi ïohi ruh ken Trai ha kane ka por ki don ruh ken Trai baieit ïa kata ka jingpait ken Trai Jisu, ka jinghiran ha kata ka jingïoh jingkot ken Trai, ha ka kam ka jingtrei ka jong ki ken Trai Jisu baieit. Ba ki dang hiar ken Trai baieit, hynrei A Trai ngi ngeit me restore ken Trai sa shisien pat ken Trai Jisu baieit ïa kata ruh ken Trai ha ka jingim jong kine ki khun ki jong me ken Trai Jisu. Ngi ïa duwai ngi da kyrkhu ha ka kyrteng U Jisu Blei jong ngi da kaba ainguh ïa me. Amen. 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 U Trai un ïa kyrkhu ïa phi, dang ïa bteng ïa ka ban shakri ïa U Trai lem bad ngi ha kane ka por. Ba ngi ngeit phin ïa neh ha uta U Mynsiem jong U Trai bad phin ïoh shisha ban sngewthikna ïa kata ka jaiñkup kaba U Trai u pynkup ïa phi kan. Bad phin ïa bteng ha kiwei ruh ki por bad ka partner ka ha kita ki jingshakri baroh. Trai un kyrkhu ïa phi. Amen.